Khublei Blei shibun. Te ka don ka ktien, ha ka ktien ka phareng kaba ong, work hard, silence, let success make. Ki la leh ha kane ka rukom ba kata ka long, ne ba ki work hard in silence, ki la work smart in silence, and success has made a noise. Ki la nang ban thep vote ha kaba jar jar ha kaba rieh. Bad ka jingjop jong ka party Prah ka la paw ha kaba shai. Sa shisien sngewbha ban ai ka jingthap kti na ka bynta ka jingjop kaba ki la ïoh election. Bad hangne ngi wan da ka confidence. Namar don kiba la rung ha ka party jong ngi, don kiba ym pat ïa pynrung kyrteng ïa lade bad ka party. Nga la ïakren bad i MDC Plian Burom bad ka ad hoc committee, nga ong katno ngut ka enrollment nangne. Te ngi dang shu pynpoi ka form sha i Bah Cross ha kine ki khyndiat sngi, ïa kito ki snem kiba la dep ïa ka enrollment. Ngi sngew ba don katto katne kiba la ïa pynrung ïa lade ha ka VPP. Hynrei kaba nga sngewtynnat pat ka long ba ka VPP, ka nongrim jong ka, ka la rung ha ki dohnud jong ki hangne. Bad kata ka skhem. Te ngi wan hangne da ka confidence, ngi wan hangne da ka jingsngewsih ïa phi kum ki nongkyrshan jong ka party. Bad sa shisien ngi wan ban khot ban wer ïa phi, sngewbha ban ai ïa ka jingkyrshan kaba radbah, kaba pura, kaba shitrhem na ka bynta kane ka by-election kaba ngi ïa pynkhreh shai shi shai, kaba ngim pat tip ïa ka tarik lano, hynrei ngi long kiba la khreh na ka bynta kane ka election. Te ngi wan hangne da ka jingkyrpad ruh bad da ka jingsngewsih ïa phi ba phin sngewbha ban ai ïa ka jingduwai, ka jingkyrkhu, ka jingkyrdoh ka jong phi, ban ai ïa ka jingkyrshan ka jong phi, bad haduh eh phin ai ïa ki vote kiba kordor jong phi sha candidate uba ngi la sei lyngba jong i Doctor Batskhem Myrboh. Te khublei shibun ïa kata. Te ngam kwah ban shim shibun ka por. President don katba ngi hangne, ngi kwah ban kham ai shibun ka por ïa i namar ba ngi la ïasyllok bad ki nongshong shnong hangne, ngi la ïohsngew ïa ka jingkwah, ka jingsneng, ka jingangnud ka jong phi ban don ryngkat, ba i don ryngkat bad ngi hangne, bad mynta i la wan khnang, i la wan kham jngai na ka jingleit ka jong i, bad i don hangne, i ai ka por kaba kordor jong i ban wanrah ïa ki mat, ïa ka jingpynshai kaba ïadei bad kane ka by-election kaba ngi ïa pynkhreh shai shi shai mynta. Te ngan shu pynkynmaw biang ïa kajuh shi kajuh, namar ba ki don kine kiba la ïa kynnoh, ki la ïa kynthoh, ki la ïa kynthah ïa ngi kum ka party, kum kata ka party hylla surok. Te nga kwah ban ïathuh ïa phi hangne, ngim shym wan hangne ban pynlut ïa ka por tang ban ïa long tang kum ki nonghylla. Haba ngi leit ban shang kylleng sawdong jong kane ka Ri Khasi Jaiñtia kaba ïeit ka jong ngi, ngi leit ryngkat ki jingduwai, ngi leit ryngkat ki jingkitkhlieh ban pynshai ïa ki paidbah. Te hynrei ha kine ki jingkren ka jong ngi, khamtam eh ha ka jingkren jong President jong ngi, pynlong ki don ki por kaba i kren ha ka dur jong ka jingïasyllok. Ïa ai ka jingïasyllok, ka jingpynshai, ka jingpynsngewthuh ïa ki paidbah. Hynrei ki don ki por ha kaba ngi leit ban ïalap election, kaba ngi hap ban kren shnong. Ngi hap ban kren shnong, kata ka mut ngi ki mat ki mat kiba dei ban ïa kynthoh, ngi hap ban pyni namar ba ki paidbah ki dei shai. Hynrei ki don ki por, ngan ïathuh ïa phi, bym dei shuh tang ban ïasyllok, ym dei tang ban kren shnong. Ka don ki por kaba ngin hap ban dumuk tyngeh. Ngi hap ban ai da ka jingdumuk kaba tyngeh namar ba ngi ïaleh pyrshah ïa ki bor jong ka jingdum kiba pyrshang ban pynthame ïa u paidbah uba la ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Namar kata ka daw ngi ïaid khlem sangeh, ngi ïatrei khlem shongthait, bad ngin ym shong kli kti. Bad ryngkat ka jingkyrshan ïa u paidbah ngin sa ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Te i Doctor Ricky, i late Doctor Ricky A J Syngkon, iba ha ka por kaba ngim shym poi pyrkhat, U Blei u la wan ban shim noh ïa i na kane ka sla pyrthei. Ka la long ka jingsahnud, ka jingbynnud ïa ngi kum ka party, bad ka la buh ïa ngi u paidbah ha ka undum. Hynrei haba ngi phai sha U Blei, ngi shem ba kine baroh ki long ki jingpynïaid ba stad ki jong U Blei. Kane ka jingleit noh jong Doctor Ricky, don na pdeng jong ki, ki katto katne ki ong ba kane ka lah ban dei ka kabu na ka bynta jong ki ba kin wan sha kane ka lympung, ba kin ïakhun ïa kane ka election. Bad don na pdeng ki nongkyrshan jong ki kiba thap duh mynsiem ruh namar ki la peit palat ïa i Doctor Ricky. Hynrei nga ong ïa phi, ha ki jingjia kiba kum kine ngi dei ban phai ïa ka khmat ka jong ngi sha U Blei. Ngi dei ban phai ïa ka khmat jong ngi sha U Blei bad ngin pan ïa ka jingshai na U Blei. Te ha ka jingïohi jong nga, ha ka jingwad jingshai jong nga marwei, nga shem ba kane ka dei ka plan kaba ryntih kaba janai ka jong U Blei Trai Kynrad. Bad i Doktor Ricky kum u symbai, kum u rnai uba kynsai, la ïa leit noh na kane ka pyrthei. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ba une u symbai um dei u symbai uba sem. Uwei u symbai uba la leit noh na ka party, ngan ïathuh ïa phi, un sa pynmih ïa kiwei pat kiban kham khraw, kiba U Blei un pyndonkam kham khraw ban ïa uba pyndonkam ïa i Doktor Ricky. Phi mynjur mynjur pynneh ïa kata. Phi ngeit phi ngeit ïa kata. Nga don ka jingngeit ba U Blei un sa sei ïa kiwei pat. Bad ym dei tang ba un sei bujli ha kane ka MP election. U Blei un sa sei bujli ïa ki nongïalam kiba thymmai lyngba jong kane ka party, lyngba jong ki election kiba nang wan kyrpang ïa katai ka 2028 kaba ngi dang ïa pynkhreh mynta sha shisha. Ngi khie ban lynti ba une u symbai uba la bet, une u symbai uba la leit noh, ha kawei ka sngi ngin sa ïohi ïa ki nongmih pateng kiban ïa kit lem ïa kane ka lyngkor. Bad kaba nga sngewtynnat ka long ba i Doktor Ricky i la buh ïa ka legacy. I la buh ïa uta u mawmer. I la buh ïa u mawmer ha ka synshar khadar, wat la tang khyndiat por i don kum u MP. Hynrei i la buh ïa u mawmer uba kum ka jaitbynriew ngim lah shuh ban klet lano lano. Bad kaba kham sngewtynnat eh ka long ba une u mawmer uba i la buh ma i, kiwei ki party ruh mynta ki hap ban phai khmat. Doktor Ricky i dei u briew uba don ïa ka jinglong kaba lah ban shaniah, u briew uba kordor, u briew uba shakri ïa U Blei bad uba kloi ban ai ïa ka jingshakri ïa la ki jong ki para ri. Ha ka miet, ha ka ïong, ha ka slap, ha ka lyer, ha ki bynta baroh, bad u briew uba ki paidbah ki lah ban sngewthuh ïa i da kaba suk eh. Une u jait briew uba ka party ka la sei. Bad i la buh ïa uta u mawmer. Kat haduh ba kine ki party mynta ban sei candidate, ban sei kyrtong ruh, ki hap ban phai sha une u mawmer. Ki hap ban peit ïa ka jinglong ka jong i. Mynta mynshuwa ban ïoh tiket ïa kiwei ka party, phi donkam tang kawei ka jinglong. Ba kata ka long phi dei ban long u heh spah. Phi dei ban long u heh spah, tang kata phi la ïoh ka tiket. Hynrei ha kine ki sngi kiba mynta ngi i ka la sdang pher ka saiñ hima sima ha ka ri ka jong ngi. Kane ka dei ka impact, ka jingktah jong ka Voice of the People Party. Kane ka dei u nongmuna uba i Doktor Ricky i la buh. Namar kata ka daw hap ban da jied janai ïa ki candidate. Te sngewtynnat ban ïohi kane ka impact. Te hynrei para ri, kaba ngi kwah ban khot ïa phi ha kane ka por ka long, ngin peit sha u briew ka long uba donkam, hynrei ngin kham phai sha U Blei. Bad kaba nga kwah ban ïakren hangne ka long ba u briew uba kordor, uba janai kum i Doktor Ricky, uba ka pyrthei kam ju tip mynno mynno, ka dei ka Voice of the People Party kaba la sei ïa i, bad kaba la wanrah ïa i sha ka lympung jong ka saiñ pyrthei, bad i la long shisha u briew uba kordor. Te kane ka party prah jong ngi ka dei ka party kaba la sei ïa ki briew kiba kynsai. Kiwei kiwei ki party ki sei ïa ki crorepati. Ka Voice of the People Party ka sei ïa ki khlur kari. Namar kata ka daw, ko ki paidbah nongshong shnong, ko ki nongthep vote kiba ïeit, ko kiba don hangne ha ka lympung bad kiba lah ban ïohsngew lyngba kane ka jingpynsawa, ka shong ha ngi mynta ba ngin rai, ba ngin jied. Ngin jied ïa ki crorepati ne ngin jied ïa u khlur kari. Te kine kiwei ki party ki dang ïaid da kato ka rukom pyrkhat kaba rim ka jong ki. Bad mynta lyngba ka jingwan jong kane ka Voice of the People Party ki la sdang ban pyrkhat ha sien. Hynrei kine ki dei tang ki jingpynthame bad ki jingleh mynleh. Te kum ka Voice of the People Party ngi don hangne ban khot ban wer ïa phi ba phin ai ïa ka jingkyrshan ïa u briew uba ka party ka la sei. Bad kaba kham sngewtynnat bad kaba ngi ïa shai hangne ka long ba haba ngi ai ïa ka jingkyrshan ha kane ka kynti kaba mynta, ngin ai ïa ka jingkyrshan ïa u candidate uba ngin sei. Ngin ai ka burom na ka bynta i Doktor Ricky. Bad ha kajuh ka por ngin ai ïa ka rai, ïa ka jingïatylli ka jong ngi ha ka party. Namar kane ka party, ka jingpyrshang jong ka ka long ban wanrah ïa kata ka jingïatylli lane ïa unity hapdeng jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad kane ka jingïatylli ka dei ban long ka force lane ka bor ha kawei ka sngi ba ngin ïoh ban synshar ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Lada ngim lah ban ïoh pat ïa u lakam synshar, ngim lah ban pynurlong ïa kita ki jingpyrshah sniew kaba ngi don, lane kata ka vision kaba ngi don, kata ka jingïohi jngai kaba ngi don, kata ka jingthmu ka jong ngi ban pynkylla dur, ka jingthmu jong ngi ban pynbha pat, ka jingthmu ka jong ngi ban tei pat, kan ym lah ban urlong lada ngi ïoh ïa ka jingsynshar ha ki kti ki jong ngi. Bad ban lah ïa kane ngi donkam ban ïoh ïa ka jingkyrshan kaba pura na kine ki 32 tylli ki constituency. Bad lyngba kine ngim pynthikna ba ngin ïoh pat ïa u lakam synshar ha kawei ka sngi. Bad kumta ngin sa lah ban pyntreikam ïa ki policy, ïa ki thong, ïa ki jingangnud jong ngi kum ka party. Te nga ngeit skhem ngan ym shim shibun ïa ka por ka jong phi, ka por ka nang ïaid. Te lyngba kine ki kyntien kiba khyndiat sa shisien ngi ai khublei ïa phi na ka bynta ka jingkyrshan ha ki snem kiba la dep. Bad ha kajuh ka por ngi kyrpad ba phin kyrshan ha kane ka kynti kaba mynta bad ha ki por kiban sa wan. Lyngba kine ki kyntien kiba khyndiat, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ha u Prah. Khublei shibun na bynta i Doctor Sani, iba la pynsngew lang kaba long ngam kynmaw ha ka shnong aïu, kaba i President rangbah jong ka party la kylli, phi lah ka jingïeit lane phi lah ka pisa. Te baroh kaei ka sur kaba ngi ïohsngew ka long ba ki lah ïa ka jingïeit. Te hangne ruh nga sngewthuh ba don pat kiba hapoh jong kane ka Mawphlang constituency kiba ki dang kham lah ïa ka pisa ban ïa ka jingïeit. Balei ba nga ong kumta? Ngi ïohsngew ïa ka khubor ïa ba uwei na ki paralok ba ong ba namar ha ki snem kiba la dep u don bad ka party VPP. Ngam shym la tip uwei uta, ïa u don bad ka party VPP, bad mynta u sdang ban mih noh ban bejli uniform noh. Ïa ba u kylli ïa u, balei mo ba phi mih noh na kane ka party VPP, hato kaei kata? U ong ba kata ba ngi don na ka party VPP, wan ngi ïoh briew ai tang 500 tyngka, tang mynta ïa u. Kata kaei kaei kaba ngi ïohsngew na ka liang jong uta u paralok. Te long ba sngewsih lada ki briew ki dak ïa ka pisa ban ïa ka jingïeit. Te haba dei bad kita ki bynta kiei baroh, ngi shaniah, ngi aiti ïa i President rangbah Bah Ardent Miller Sumait ban pynshai ïa kiei kiei baroh, ngi nongrim ba dei bad ka jingïaid lynti jong ka party. Te mynta shisien ngi khot ïa i ban ai ka jingkren ha kane ka por. Na ka bynta burom ïa i nongpynïaid jong kane ka jingïalang, Bah Mang. Ngi don hangne ïa ki nongïalam jong ka party, naduh i Bah Trespor Ryntathiang, iba long treasurer jong ka party, i Doctor L P Sabrani, iba long uwei na ki nongai ktien jong ka party, kiba don ha ka media cell, i Doctor Londoner Sawtun, iba long uwei pat u nongai ktien jong ka party, kiba don bynta ha ka media cell, i don ruh hangne Doctor Bahun Lyngdoh Tron, iba long i secretary jong ka Women's Wing, nangta ngi don ruh i MDC jong ngi, Bah Lancaster Marbaniang. Lem bad kine ki rangbah, ki longkmie, ki longkpa, ki don ryngkat hangne. Bad khamtam eh ïa phi ki paidbah ri, kiba long ki paradoh, ki parasnam, ki parakher, ki paramer, ki jong nga. Kine ki paralok na ki lad pathai khubor kiba don ryngkat bad ngi, kiba ju pynphriang ïa ki khubor na kawei ka rympei ïing sha kawei ka rympei ïing lyngba ki channel ki jong phi. Nga ai khublei kyrpang ïa phi kumjuh. Nga ai khublei ïa u Lyngdoh bad ïa baroh kiba don ka bynta ban pynïaid ïa kane ka jaka hangne, kiba la ai lad ïa ngi ban pynlong ïa kane ka jingïalang paidbah. Bad nga ai khublei ruh ïa kito kiba don ha ki la ki jong ki rympei ïing kiba shah shkor lyngba kine ki kor pynsawa kiba lah ban poi sha ki ïing ki sem ki jong phi, kiba phi la jied ban shong ha la ki jong ki ïing ban sngap ïa kane ka jingpynshai paidbah. Te kaba nyngkong nga don ban ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat bad ka jingim ka jong nga, bad uba la don ryngkat bad ka jingim ka jong ngi ruh iwei pa iwei. Uba la daw, uba la ker, uba la ri, uba la sumar ïa ka jingim ka jong ngi, bad uba la kyrkhu ïa kane ka jingïaid lynti ka jong ngi. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong kaba nga ïeng ha kane ka jaka. La bun bun sien ngi la ju pynlong ïa ka jingïalang paidbah. Hooid, ngi la sngewthuh ruh ba haba ngi wan pynlong ïa ka jingïalang paidbah ha kane ka jaka, ka mynsiem, ka syaid, Bad i ïoh bor shisha ban ïakren. Te mynta ruh nga sngewthuh ka don kata kajuh ka jingkyrsoi hapoh ka dohnud ka mynsiem ka jong ngi. Haba ngi wan ban ïeng ban ai ïa ka jingkren bad ka jingpynshai paidbah. Ha kane ka sngi ngin ym da kren bniah than balei ngi seng ïa kane ka party namar ngi la dep ban pynshai. Hooid, kam pat dei than ruh ka por ba ngin ïarap ïa ka election MP. Ngi kwah ban kham pynleit jingmut ïa ka jingthmu ka jong ngi bad ïa kata ka jingpynkhreh ka jong ngi ba ngin ker tawiar ïa ka Secretariat ha kine ki khyndiat sngi ki ban wan. Bad ruh ba ngin ïa phai dien khyndiat ïa ka jingïaid lynti jong ka party. Bad kumno ba ka party ka la ïoh ïa ka jingshaniah jong ki paidbah bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad ngi da kwah ruh ban nang pynskhem ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ki jong phi ha kata ka nongrim bad ka lynti kaba phi la jied ban ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Ngi kwah ban pynkynmaw ïa phi ki nongkyrshan kiba ïeit ki jong ngi. Ngi kwah ruh ban ïa pynsngewthuh ïa kito ki bym pat sngewthuh haduh mynta ïa kata ka jingthmu kaba sngur ka jong ngi kum ki nongïalam jong ka party. Ïa ka thong kaba shai kaba ngi don kum ki nongïalam jong ka party. Ngi kwah ban pynkynmaw ïa phi iwei pa iwei kiba don ha kane ka jaka bad ïa kito kiba la ai ka jingkyrshan. Balei ba phi la don ha ka Voice of the People Party? Balei ba phi la jied ban kyrshan bad ban ailad ïa kane ka party prah, ka party kaba ngi la seng dang shen dang u snem 20? Nga thikna ba ngan ym bakla ruh katkum ka jingsngewthuh, katkum ka jingïohsngew bad katkum ka jingïakren sharum shane. Haba ki paidbah ki ai ka jingkyrshan ïa ngi, ki ai tang halor kawei ka nongrim bad kata ka long ba ka dei ban wan ka jingkylla ha ka synshar ka khadar ha kane ka jylla ka jong ngi. Ba ka dei ban ïoh lad kata ka synshar ka khadar kaba khuid kaba ka Voice of the People Party ka la pynshai bad ka la batai ïa ki paidbah nongshong shnong. Ka don tang kawei ka thong ba ka Voice of the People Party ka dei ban sdang ban synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi naduh u snem 2008. Hadien ba ngi la seng ïa kane ka party, kumto kumba phi la ïohi, ngi la ïakhun ïa ka election bad ngi la ïoh ïa ka jingkyrshan kaba khlaiñ na kane ka constituency. Kiba bun kim khmih lynti, kiba bun kim poi pyrkhat. Bad u Prah u la pynkyndeh ïa ka mynsiem jong kito ki kyrtong kiba haba ïoh vote hangtei hapoh Shillong. Kim khmih lynti ba u Prah un lead haduh ka round kaba lai. Ka la pynlyngngoh. Lehse lada kan jin da la long, kan jin da la long ka mon ka jong U Blei, ngi la dei ban jop na kane ka constituency. Ngi hun ïa kaei kaei ka jingpynïaid. Nangta 38 vote ngi rem ha Mylliem constituency. O ka jingkynjik, ka jingkynjak kaba khraw bad kaba la pynlyngngoh ïa kita kiba ngi ong ha ka ktien kawei kita ki political pundit lane ki briew kiba kheiñ kiba woh ïa ka jinglong jingman jong ki election ha ki jylla kiba don ha ka ri India. Kumno kane ka party, ba kane ka party ka la ïoh katne ka jingkyrshan. Ngi la ïoh ïa kata ka vote share ba ngi ong ha ka ktien phareng lane ka jingïoh ka vote ka jong ngi kaba heh haba ngi jor bad kiwei pat ki seng saiñ pyrthei kiba la rim bad kiba jop kham bun lane kiba pynïeng kham bun ki kyrtong ban ïeng. Nangta ka sdang ka jingphai khmat jong ki paidbah. Bad kum ki nongseng jong ka party, haba u paidbah u la jied ïa ngi, haba ngi la jop saw ngut, ngim shym la ai daw ba ngim lah ban leh ïa kane, ngim lah ban leh ïa kane. Ngi la pyrshang ban duriaw ha kata ka jingpyrshang ka jong ngi ban ïasaid ïa kata ka jingïaid assembly, ban pyndep ïa kaei kaba ngi la dep ban kren ha ki paidbah. Bad ki paidbah ki la nang skhem kata ka jingshaniah. Bad ka jingshaniah kaba pura kaba ka jaitbynriew ka la pynpaw ka dei ha ka snem 2024. Ha kaba ngi la jop ha ki 36 tylli, ha ki 32 tylli ki constituency, na ki 36 tylli ki constituency ha ka MP election. O, ka la don ka jingkren beiñ, ka la don ka jingkren poh ïa ka party, haba ngi pynpaw ba ngi khmih lynti ba ngin jop ïa ka MP election. Ka la don ka jingpynshong nia jong kita kiwei ki seng saiñ pyrthei. Kumno ka party kaba don tang saw ngut ki MLA ka lah ban khmih lynti ban jop? Ngi don 12 ngut ki MLA, ngi don ki MDC, ngi don ki nongtrei party kylleng kylleng. Kane kam don nongtrei party. Ki mut ba ka jingjied ka jong ki paidbah ïa ki saw ngut ki MLA ha ka snem 2000 ka shu dei tang ka jingjia ryngkat. Kim pat lah ban pule ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong u paidbah. Kim shym lah ban ïohi ba une u paidbah u la thrang ïa ka jingkylla. Une u paidbah uba mad ïa kita ki jingeh ki jingïakynduh, uba da sngew ba kaei kaba ngi pynsngew ka dei kaba ki mad ha ka jingim ka jong ki. U la phai sha kane ka party da ka jingkut jingmut kaba skhem ban ailad ïa kane ka party. Te ka jingshaniah kaba pura ka la sdang naduh u snem 2004, ha kaba ngi la jop ha ki 32 tylli ki constituency. Bad ngi la tam dom burom, ngi la jop dom burom kum ka party, bad ngi la ïohi katto ngi la ïoh ka vote ha kane ka MP election. La nang pynskhem shisha ïa ka jingshaniah ka jong u paidbah ha ka MDC election. Ngi la kurup ïa ka executive committee hangtei hapoh KHADC. Bad ngi la kyrpad ka liang pyrshah kaba khlaiñ ha KHADC. Wat hapdeng ka jingleh election kabym beit, kabym ryntih, kabym khuid ka la ban long bad ka jingleh bor kaba khraw. Pynban ngi la long ka liang pyrshah kaba khraw. Bad kane ka jingshaniah ka jong ki paidbah nga sngewthuh ka dang skhem haduh mynta. Don shibun ki paidbah nongkyrshan jong ka Voice of the People Party kibym da kyndeh than shuh ka mynsiem ban ïabeh sha ka jingïalang, ki la skhem ha la ki rympei ïing ki jong ki. Ki la skhem, lada ki ïoh por kin wan sha ka jingïalang, lada kim ïoh por ka la biang beit ïa ki namar ka jingpyrkhat ka jong ki haduh u 28 hi kren ka la leh ba ngin ailad bad ngin ym kynriah na ka Voice of the People Party. Kata ka dei kaba ngi ïohsngew, bad kata ka dei kaba ngi ïohi, bad kata ka dei kaba ngi kren haba ngi leit kylleng kylleng. Hynrei kum ki nongïalam jong ka party, wat la ngi tip ba kata ka jingshaniah ka khlaiñ haduh mynta, wat la ngi tip ba ki paidbah ki dang skhem bad ngi mynta, ngim kwah ban shim sting ha ka jingïadei ka jong ngi bad u paidbah. Ngi kwah ban nang pynjamai, ngi kwah ban nang pynskhem. Namar kata ka daw ngi mih bad ngi leit sha ki jaka paidbah kumne na ka por sha ka por ban pynshai, ban pynsngewthuh. Namar ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, haba ka party ka la khlaiñ, haba ki paidbah ki la phai khmat, haba ki bun balang ki la ïakren beit ïa shaphang u Prah, o, kiwei ki seng saiñ pyrthei ki pyrshang katba lah ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah, ban pynphai noh lada lah na kane ka jingpyrkhat ka jong u paidbah shawei pat, lane ban tan biang sha la ka jong ka party. Kata ka don ka jingpyrshang kaba jur bha. O, ka don ka jingpyrshang kaba jur bha ha kine ki sngi kiba mynta. Kumno ban pynbieit ïa u paidbah, kumno ban pyrshang ban kynthoh ïa ka Voice of the People Party, kumno ban pyrshang ban pynbun nam ïa ka Voice of the People Party. Tang mynne nga dang ïoh ïa kawei ka, mo, kaba ki ïa pynphriang ha ki social media, nga sngewsih kyrkieh marwei marwei haba nga peit ïa kane, ba la leh ïa kane da kine ki seng kiba ïaleh pyrshah ïa ngi bad kiba sngewthuh shai, lehse ba kane ka kynti kaba mynta lada ngi shu ailad ïa ka VPP ba kan ïaid mon, kam long, namar kata la ki la pyrshang ban pynphriang da ki jait pa ki jait jingpynphriang. La mih kine ki jingpynphriang kiba thoh kumno, kiba pyrshang ban kynnoh ïa ngi. Bad kane ka dei ki jingthoh ha ka ktien phareng, ki ong kumno: When it came to debate on reservation, they ran away as a coward. Kaba mut, ynda la poi kata ka por ba ngin ïatai, ba ngin ïakren shaphang kata ka reservation policy, ki phet krat kum ki khawkua. Kim treh ban ïakren. Sngewthuh tang. Nangta ki ong kumno? Ki ong ha kata ka jingpynphriang ka jong ki, no debate, no answers, only excuses. Ka mut ngim treh ban ïatai, ngim don ka jubab, ngi don tang ka daw ban ai. Namar kata ka daw, kine ki dei ki jingpyrshang ban pynphriang. Bad nga lah ban ong ba kam pat ju don pat kaba kum kane ka jingthok naduh ba nga ïoh ïa la ka jong ka jylla. Ki paidbah ha kine ki sngi ki i lyngba ki rynsan social media, lyngba ki YouTube, kumno ba ngi la ïasaid hapoh Assembly. Kine ki pyrshang ban pynthame ïa u paidbah da kaba ki la plan bha. Ha kaba kum kane ka por kin khot ïa kata ka all party meeting, ka meeting jong baroh ki seng saiñ pyrthei. Haba ba ngin ïakren ïa kata ka jingai jingmut jong ka expert committee lane ka committee kaba kyrpang kaba ka sorkar ka la buh ban ïa peit ban ïa khmih ïa ka jingai jingmut jong kata ka expert committee. Ha kane bad ka jingpynkylla ïa ka bhah thungkam. Ka Voice of the People Party ka ïakhih tyngeh halor kane ka mat. Ngi la dei ban pynbor ïa ka sorkar haduh ba ngin hap ban shah jingit, ngi la shah kren la jan 10 sngi. Tang ban pynkohnguh ïa ka sorkar ba kan mynjur ban pdiang, ban peit khmih biang lane ban review, ban pynkylla ruh ïa kane ka bhah thungkam kaba la ktah bha ïa ki khun samla ka jong ngi. Kaei ka daw kaba la pynlong ïa ngi ba ngi donkam, ba ngi dawa ba donkam ban pynkylla ïa kane ka bhah thungkam katkum ka jingdon paid? Ka daw hi ka long ba hadien ba ka ïing Bisha ka shu ka sorkar Meghalaya ba ngi dei ban pyntreikam ïa kata ka roster system. Lada ka buh ha ka kyntien kaba jem ba ngin sngewthuh, kata ka roster system ka phi dei ban ka bhah thungkam. Kumno phi dei ban pyntreikam 40 ba dei ban bhah ïa ngi ki Garo. Kaba mut ki Khasi ba kynthup ïa u Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Lyngngam, u Nongtrai, u Muliang, kum kawei ka jaitbynriew, lane lada ngi pdiang ha ka jaka ngi ong Khasi Jaiñtia bad Garo. 40 la 40. Te bad hadien kata ka sorkar jylla ka la pyrshang ban pyntreikam ïa kata ka 40 40 da kaba sdang naduh u snem 72. Bad kata ka la wan ka jingeh, ka jingïar ki bun ki samla ha ki por. Haba ngi ngim pat mih pyrthei kum ka party. Namar ha kito ki snem kine ki para Garo jong ngi kim pat por ban pyndap ïa la ka jong ka bhah. Haba nang pyndap noh ïa ki Khasi ka jong ngi namar ym lah ban ïeh thylli ïa ki post ka ktah ïa ka jingtreikam jong ka sorkar. Kata ka dei ka jingbakla ka jong ngi. Ka dei ka jingbymdon bad ka jingbymlah jong ngi ki para ka jong ngi ban pyndap. Te namar ba ka long kumta, ha kiba bun ki kam, ha kiba bun kiba la thep bad ki ïoh ki jong ngi ban rung. Te kaei kaba jia? Mynta ki shim ban ong ba donkam ban pyntreikam ïa kata ka roster lyngba kata ka system kaba ngi ong ha ka ktien phareng retrospective. Ka mut ban sdang naduh ba sdang ka jylla. Bad dei na kata ka daw ba ki la lynñiar ki khun samla ki jong ngi ha kito ki snem ba lait post, ba man la ba lait ki post, u jong ngi u ïoh ar eh na ka 10. Lai eh ka bhah kaba bun ka leit sha ki para Garo ka jong ngi. Ïa la ïakhih bad la pynbor ïa ka sorkar. Ka sorkar ka la thaw ïa ka expert committee kaba long, lane ka committee kaba kyrpang. Ka la shim por haduh ar snem ïa kata ka committee ba kan ai jingmut sha ka sorkar. Ynda ka la ai jingmut sha ka sorkar, ka la ai kata ka recommendation, ka sorkar ka shim por sa phra bnai ban shong, ban ym leh ei ban sngap, tad haduh ynda ngi pynïeng ïeng ma ngi ba ngi la khih ba ki sa rah ïa kato ka jingai jingmut Assembly. Bad ynda ki la rah sha Assembly, ngi la ïakren, ngi la pyrshah ïa kata ka jingai jingmut ba ngi ong ngim pdiang. Ngi la pynpaw shai ba ha ka jingshisha ngi la khmih lynti ba ka dei ban long 47 na bynta jong ngi ki Khasi, kumba ngi la dawa ba ka dei ban long katkum ka jingdon paid, to ïeh lehse 40 ïa kita ki para Garo, nai pynkhih, namar ïoh ki ong ba ngi ktieh ïa to, ïa ngi ktieh noh ïa ka hok ka jong ki. Ngi la pynpaw shai ba baroh ki seng saiñ pyrthei hapoh Assembly kim pyrshah ïa kata ka jingai jingmut. Ki la mynjur ba ka sorkar ruh ka la kren shai ba ngim lah ban pynkylla, ngi hap ban pdiang ïa ka jingai jingmut. Ka la peit, ka la shai. Ka VPP ka ong em, baroh kiba don ki seng saiñ pyrthei ryngkat bad ka sorkar ki ong ngi pdiang ïa ka jingai jingmut. Ka la shai. Bad hadien kata ngi na ka liang jong ngi ka party ngi la ïakynduh, ngi leh kumno haba ka long kumne. Ngi ong ngi dei thew. La ngi leit thied jingkhang noh sha ka ïing kashari. Lane ngin ap haduh ba u paidbah u la ailad ïa ngi ba ngin wan ha ka bor u snem 28. Ngin ap ïathuh bha kaei kaba bha tam. Ngim pat ong ba ngi la threat ïa kane ka mat kumba don kiba kylli jingkylli. O, nalor kine ki phra, shano jah pat kata ka mat reservation policy? Kata ka dei ka nongrim. Te hangne kam don jingmut ba phin khot ïa kata ka all party meeting. Lehse hangne hapoh ka shnong Mawlong, lada ka don ka dorbar shnong, namar ba ka don kata ka jingthmu ban ai noh, ban ai wai noh, lane ban die noh ïa ka khlaw shnong lane ka jaka shnong. Lehse ka don kaba kum kata ka dorbar. Bad kata ka dorbar la don katto katne kiba pyrshah ïa kata ka jingthmu ban die noh ïa ka khlaw shnong lane ban ai wai noh ïa ka khlaw shnong. Don katto katne ngut kiba pyrshah. Kaba ka dorbar ba kawei ka rai em, to ngin leh ïa kata, ngin ïai beit shakhmat. Ynda la wai ka dorbar, la ka long u sordar lane ka long u rangbah shnong, un khot ïa kita ki arngut laingut kiba pyrshah ha dukan sha, u ong, ale ïa kren ïa katu ka kam mynta na hangne dukan sha. Ka dang don jingmut? Haba ngi la dep rai ka dorbar, nang khot pat sharud sha dukan sha ban ïa kren ïa kata ka kam. Ka ïasyriem thik kumta. Ngi na ka liang ka Voice of the People Party ngi ong kane ka dei tang ka jingpyrshang jong ka sorkar ban ktah ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi hadien ba ngi la sei ïa kane kine ki phra tylli ki mat ba ngin kiar tong ïa ka Secretariat lada kam pyndep ïa kine ki phra tylli ki mat. Namar kata ka daw ngi hap ban leit. Namar don ruh na pdeng ki nongpyrshang ki jong ngi kiba sngew ba ka jingeh jong ka VPP lehse imat ngi lah ban bakla, balei ki kylli jingkylli, balei phi khlem leit sha katu. Ynda ngi la batai ngi la pynshai ki sngewthuh. Te namar kata ka daw ngi leit na ka por sha ka por sha ki paidbah ban pynshai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong u paidbah. U paidbah kumba long mynta u kham sngewthuh, u kham shemphang, u stad, u shlur. Bad phim lah shuh ban pynthame namar balei, dei lyngba ka jingmih jong ka Voice of the People Party kaba pynlut por ban leit sha ki paidbah ban pynshai ïa kine ki jingpynthame. U ki ong hana ba ngi ngi shu pyrshah beit kat kaba don. Ka Voice of the People Party kam nym pyrshah lada phi leh ïa kaei kaei kaba u paidbah u myntoi lane kaba pynmyntoi ïa ngi u trai muluk u trai jaka. Kane ka dei ka ri ka jong ngi. Kane ka dei ka jaka ka jong ngi. Ngim don da kawei pat ka jaka ba ngin leit. Ngim don da kawei pat ka jaka ba ngin leit kamai spah ban ïatrei ban ïaktah. Kane ka ri kaba U Blei u la ai ïa ngi. U la kyrkhu ha ki liang baroh. Dei namar kata ngi kwah ban peit ba kaei ba ka sorkar ka leh ka dei ban pynmyntoi ïa ngi nyngkong u trai muluk u trai jaka. Bad dei halor kita ki artylli ki paia ba ngi la pynïeng ïa kane ka party ka jong ngi. U paia uba nyngkong u long u paia jong ka synshar ka khadar kaba khuid. U paia uba ar u long u paia ba ngin ym peit ïa ka hok longtrai ka jong ngi ki trai muluk ki trai jaka. La ka khyndew ka shap, la ki kam ki jam, ki kamai ki kajih ka jong ngi. O ngi kwah ba ngin kiew kum ka jaitbynriew. Ngi don ruh ka jingangnud ban pynlong ïa ka jylla Meghalaya kawei na ki jylla kiba kiew, ki jylla kiba khlaiñ ha ka ri India hi baroh kawei. Ngi hap ban pat shata lada ngi don ïa ki nongïalam bad ki nongsynshar kiba don ïa ka jingkitkhlieh. Te namar kata ngi la leit sha u paidbah, ngi la pynshai ba ngi kwah ruh ban ong ba ngim dei ka seng ba shu pyrshah beit. Ngi pyrshah halor ka nongrim. Balei ngi pyrshah ïa ki project? Balei ngi kdew lynti ba lyngba ki project, khamtam phi wanrah ïa kita ki spa, kita ki hotel? Ka jaka shathie shapoh Dewlynnong, hangthie hapoh Damsait. Ngi ong kane ka lah ban ïalam sha ki jinglong kaba itynnad, kaba lah ban pynkylla ha ki snem kiban wan lehse ïa kane ka jylla ka jong ngi sha ka jylla jong ki kam awria, kumba long kiwei kiwei ki ri, kumba long ki jaka. O, ki la ong pynban ba kane ka ïalam bakla. Ha ka jingshisha ngi ju ïohi kum ki paidbah, nga ngeit ngi ïa sakhi ba ka seng NPP ka ju sngewtynnat bha ban buh jingduwai ha man la ki program. Mynta ruh nga i ba ki pynlong jingduwai ha man la ki jingïalang kum kine ruh. Phi pynlong jingduwai ha ki program, phi pynlong jingduwai ha ki jingïalang. Haba ngi duwai, ngi duwai kumno? To lehse lah ban don ki bym nang ban duwai, mo, ba duwai ki lehraiñ, ki rieh. Hynrei ka jingduwai Trai ki ngi nang paidbah. Haba ngi duwai ka jingduwai Trai ngi duwai kumno? Nga tharai ngi kynmaw ïa kito ki kyntien kiba ong, wat nym ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi bad sumar ïa ngi na kaba sniew. Kata ka long ka jingkwah ka jong ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ban ym ïalam kine ki khun samla jong ngi sha ki jingpynshoi ban sumar da ka jingsniew kaba lah ban kjat ïa ki. Ngi la ïohi kane ki la jot ki khun samla ha u drugs. Ngi ïohi kane ka AIDS ka la kiew, ka HIV ka la kiew. Hato ngim sngewkhia namar jong ki? Dei namar kata daw ngim kwah ba katba ka Voice of the People Party kam pynshai ïa kita, ki la mih ki khubor kiba pynshai ba ki samla ki la pynlait ïa ki thei samla, ki pulit ki la pynlait ïa ki thei samla na kita ki spah kiba ïalam ïa ki sha ki kam awria. Hato kata ka jingkren jong ngi ka lait? Hato kata ka jingpyrkhat ka jong ngi ïa katai ka jingsniew kaba wan ka lait? Kane kaba ngi kren namar ngi shu shon ïa kata ka sorkar MDA. Ngi kren namar ngi ïohi jngai. Ngi kren shuwa ba ka jingjot kan wan. Ngi kren shuwa ba ka jingsniew kan wan. Ngi maham lypa ïa ka jaitbynriew. Ngi maham lypa ïa ka sorkar. Ngi kren namar ka jingpynjot ïa ka mariang. Hana ngi pyrshah ïa ka roi ka par ki projek, ngi wanrah khnang ba ngin thaw kam thaw jam ïa ki khun samla. Hei phi thaw kam. Nga la wad long ïoh ngi bakla, ïoh ngi shu kynnoh bad dei ïa ka sorkar. Nga wad katno ngut la ïoh kam hangtei hapoh Vivanta, hangtei hapoh Marriott. Bad nga wad ba hapoh Vivanta bad hapoh Marriott la phiah ïa kiti ki hotel, ha ki department kiba pher bapher, lane kita ki truck ba kin ïa pyntlun ïa ki kam hapoh kata ka hotel kaba heh. Ka don kata ka front office department, mut kato ka bynta kaba ha khmat. Ka don kata ka housekeeping department. Ka don ka sales department. Ka don ka account department. Ha? Nangta ki don ki department kiba pher pher. House cleaning department. Te nga peit katno ki Khasi jong ngi. Katno ngut ki ïoh, katno ngut peit kaei kaba nga la. Ki Khasi jong ngi ki local. Kaba mut ki trai muluk jong ngi ki trai jaka. Ki ïoh ïa ki kam thoh kyrteng shim kyrteng ïa ki ba rung hapoh ka hotel. Ki ïoh ïa ki kam khliap jaiñ. Ki kam ban sah ban pynkhuid ïa ka jaka kaba ong paidbah. Ki ïoh ka kam ban pynkhuid tang kata. Manager, supervisor jong baroh kita ki tnat kiba ki la pynmang lane kita ki department, ki ïoh da ki briew kiba namar. Wat ki kali kamai ki wan kiba namar kiba na Assam. Wat u trai u briew briew ba namar. Te hangno kata ka roi ka par kaba pynmyntoi ïa nga ïa u trai muluk u trai jaka. Phi wan ïathuh khana ïa ka 1000 klur, phi wan ïathuh ïa ka, khana ïa ka 300 klur, ïa ka 100 klur. Kumno kiba pyntreikam ïa kata ka spah klur, ka hajar klur. Dei namar kata ngi sa kylli jingkylli uei ba u Fadil Rai. Uba i ba la jan ïoh la jan baroh ki kam. Ba phi i kaei kaba la mih khubor ïa kine ki khat ha kine ki sngi shi sngi ar sngi. 1600 klur. Ka kam ka project ba la ïoh da ka BAC, ka company kaba namar, kaba la ai da ka jingïarap jingpor lane da kata ka favoritism. Na ka liang ka sorkar, kine ki lynti kiba beit kiba shai kiba ngi hap ban sngap, ba lane kiba ngi dei ban shu sngap kum ki nongïalam. Namar kata ngi ong em, ngim lah ban pdiang ïa kiba kum kine. Ngi donkam ban ïeng pyrshah. Ba dei namar kata ngi la leit ban ai jingkyrshan ïa ki samla GTF kiba shah khan. Ba dei namar ngi la leit ban ai jingkyrshan ba ngi la pynpaw paidbah ba ngin mih madan, ba ngi la pynbna ïa ka tarik naduh 22 tarik ngin sdang ban leit sha ki paidbah ban pynsngewthuh ba ngin kiar te ïa ka secretariat ha ka sorkar ka la ai jingthoh sha ki samla ba kin weng noh ïa kata ka Lumpongdeng. Ne ka jingkylli ka mih balei phi ai wai haduh 90 snem. Mano na pdeng jong kita kiba ai wai kiba don ka sorkar kiba la dang im hadien 90 snem ba ki ban tip. Ka long kumno? Ko ki paidbah, la dei lyngkhot lyngkhot ïa ka khyndew ka shap ka jong ngi sha ka kti jong ngi nawe ïa kine ki sngi hapoh ka sorkar MDA. Ki nongïalam mynshuwa ki tyngkai ïa ka khyndew ka shap na bynta ki longdien ki nongbah ba ka aiñ. Ba la tip kum ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act ka ban pynïaid ïa ka khyndew ka shap ha ka kti ka jong ngi. Lada nga mynta nga dei u trai jaka, lada nga kwah ban die mynta shu pynlait ngam lah namar ka aiñ kam shah. La wanrah da ka aiñ ban pynthikna ba kane ka khyndew ka shap, wat la ngi ngim don shuh ha kane ka sla pyrthei, kan neh pateng pakit ïa ki longdien mandien ïa ka la ka jong ka jaitbynriew. Hynrei mynta ki mut ban tih ruh. Katba don ki jaka, ka don ki jingsngewbha ba ïa ki briew jong ki ba ki leit thied jaka na ki raid, na ki jaka shnong, ba kine ki leit namar ki la tip lypa ba kin wanrah ki project. Ba ynda la poi ki project kito ki briew jong ki ki die kylla sha ka sorkar ha ka dor kaba heh. Nga tip ba kine ki sngi i lum jingtip ha ki don ki raid kiba die ar shah ka dor sha ka sorkar na kaba kynthup ha ka dorbar. Kaba mut u nongshong shnong u tip ba die tang 400, kaba la die 800. Kaba ka bhah ba ki sam pat sha ki nongshong shnong ka dei ha ka dor jong ka 400. Te mutdur phi ka jingduhnong ka jong ki paidbah. Ki duhnong ïa kata ka khyndew kiba la die bad ïa kata ka bynta kaba ki dei ban ïoh kim ïoh. Hok kumba ki dei ban ïoh. Ngi kwah ba kaei kaei kaba ngi leh, ngi leh ha ka synshar paidbah. Ngi kwah namar kata ka daw ba kaei kaei kaba ngi leh ka dei ban long haba shit haba shai, haba ki khun ki hajar ki ïa tip lang. Namar ka synshar ka Khasi kam dei ka synshar kum kiwei pat ki jaitbynriew lane kiwei ki ri kiba u syiem u long u nongsynshar uba don bor u leh katba u mon, namar ka khyndew ka shyiap ka dei ka jong u. Hynrei hangne kam long kumta. Ki nongsynshar jong ngi ki synshar khlieh briew. Ka khyndew ka shyiap la kam dei ka nongkynti, ka dei ka jong ka shnong, ka dei jong ka raid, kaba mut ka dei ka nongshong shnong. U nongshong shnong marwei u lah ban rai. Te na kata ka daw ka EC, ka Executive Committee jong ka VPP hapoh KHADC ka la pynmih ïa ka jingpynbna, ka jingpynbna salonsar ba ki syiem, ki hima, ki raid, ki nongïalam shnong kim dei ban die lane ai wai ïa ki jaka shnong, ki jaka raid khlem dei ka jingmynjur shuwa na ka EC jong ka District Council. Balei ngi buh kumta, balei ka long kumta? Namar ba u paidbah u khun hajar u dei ban ïa tip lang ïa kane ka khyndew shnong, kane ka khyndew shnong, dei ban ïa tip lang u nongshong shnong ba la ai wai lane la die ha ka dor katno bad katno. Kata ka dei kaba ngi kwah. Kata ka dei kaba ngi kwah. Ym dei mano ba ngi tuklar kumba long mynta, oh, kine ki seng saiñ pyrthei phi kumno ki la ther ïa ka VPP. Hana ba, oh, mar shu ïoh synshar ma ki, ki suspend briew, nangta ki tuklar ïa ki mushlia ki kam hima. Ym dei ba ngi mushlia, ngi tuklar ban pynbeit ïa ka rukom treikam kaba beit. Ha kaba ïadei bad ka kam hima Sohra, nga sa kren ha ka 29 tarik ha Sohra. Bad ha kane ka sngi nga sa pynshai ïa ka lynti kaba ngi ïaid bad balei ngin hap ban shim ïa ka sienjam ba ngin rai kyrkieh haba dep bishar bha, mar don kiei kiei. Phi, ka Voice of the People Party kam kwah ban thap rong ïano ïano. Haba ngi rai ban ym ai tiket na kita kiba pan tiket, ngim sngew ba ka long kaba dei ngi ban ïathuh paidbah balei ngim ai tiket ïa u A, balei ngim ai tiket ïa u B. Ngi la pynshong nongrim, ngi la sngew ba kam pat long lane kam don lynti ba ngin ai, ka kut ha ngi. Te hynrei lada phi pyrshang ban kren pyrshah lane ban thap rong ïa ka party ban ïalam bakla ïa u paidbah, ngim ban sngewthuh haba sngewthuh madan. Te ngim kwah kaba kum kata. Te balei ba ka kam Sohra ruh ka jingshisha ka long ba ka EC ka kwah ban bishar bniah, kim pat kwah ban ong na kaei ka daw, na kaei ka daw, balei ka daw, namar ki don shibun ki daw, hynrei ka dang bishar. Lei ba ki pyrshang ban pynjah burom, ban pyrshang ban kynnoh, ban ïalam bakla ïa u paidbah. Ki sdang ban mih kein kita ki daw shabar. Da la mih pat kin ong u ba thad. Kam dei ka jingthad, ka dei ka jingpynshai, khnang ba u paidbah un ym shah ïalam bakla. Bad ha Sohra nga shai ruh ïa uwei u briew uba baroh baroh mynta ki sdang ban kylli uei une. Uba man la ka sngi u pynmih ki jingthoh kiba pyrshah ïa ka Voice of the People Party kaba ïalam bakla. Hooid, ngim don por ban ïa pynsngap, hynrei haba baroh baroh ki la sdang ban kylli, nga sngew dei ka kamram ba ngin pynshai uei une. Ba kaei kata ba pynlong ïa u ba un shu shun lane un shu bun nam ïa ka party man la ka sngi. Bad ynda la poi kata ka por nga ngeit ki paidbah kin ym ong kane. Te sngewsynei, ngim lah leh, ngi hap ban leh ïa kiba la jam palat ïa u pud. Namar ha katu ka sngi 29 tarik ha Sohra, nga sa pynshai, ngam jied ban pynshai mynta ha kane ka por kaba mynta. Ngi leit sha ki paidbah, ngi pyrshang kaba lah ban pynshai ïa ka jingmut ka jingpyrkhat. U don kiba ong ngi la pyrshah, ngi shu pyrshah beit. Kumno ngin ym pyrshah ïa ka jingïapynbeit pud jong kane ka sorkar MDA? Ki koh ba dei tang ma ngi hadien 50 snem tam kiba lah ban pynbeit ïa u pud. Lada kumba ïa ma phi baroh ba la lut ïa ka phi shah aiti sha ka Assam, phin pynbeit ïa u. Phi aiti lut ïa ki jaka ki jong ngi sha Assam. Phi ai sha Assam, ki lynñiar kine ki briew kiba shong sha ki jaka khappud. Nga ju ai nuksa, nga ong mynta kine ki kynthei kiba thaiñ sweater mo, kiba nang ban thaiñ sweater. Phi leit thied u saiwul napoh, na ïew lane na Bris Bijar, phi ïoh utu u saiwul ba long kumtu, bad phi wan shi phi hap ban khlaiñ pyllun. La lap mynshuwa por ba dang rit, por ba dang khynnah ngi hap bat kumne. Hap suk da ka kti, shiliang kumne, shiliang kumne, ki mei lane ki bahaïing ki kyllain ïa u soh, u soi wul. Ba dang ki khat teng teng u soi wul, u soh ka dok. Sha hap ïa law ba shim por. Pynlaw ni pynlaw. Da khlem ba thait u phap la ka sha khan shi tyruk. La tun u soh ka dok ka ma la tu ke u soi wul te. Kine kumta ki pynmih put. Ki ai sha Assam te him suk. Mano ba ma. Dei namar kata ka daw ngi hap ban pyrshah ïa kaei kaei ka jingeh. Ka jingeh peit put ïa u mynmiet. Ka thasik. Mynta nga dang samla nga leit shi khyndai. Mynta nga dang samla hi, pat comment. Ka mut mynshuwa ba nga dang kham samla. Nga leit shi khyndai. Nga leit shi lut ïa ki pud jong ka khyndai. Ban peit ïa kita ki Assam ki tur. Hynrei mynta nga pud la poi ha pdeng khyndai. Nga dang kren ïa kane hapoh khyndai nga ba la ka NPP ka dang synshar. Biang na u 28 shakhmat. U mawpud jong ka Assam u lah ban poi sha sat sama lane sha council. Ba ki paidbah ki sngewthuh. Te namar kata ka kamram jong ngi ba ngin pynshai. Hato ngin lah ban shu sngap haba ngi i ba ka ri ka la nang rit. Ngi i ba ka jaitbynriew ka la nang rit mynsiem. Ngi i ba ka spah ka shoh lynnong. Kiba ïoh ki nang ïoh. O, don ka jingkylli ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party. Phi ïoh aïu phi kyrshan ïa ka VPP? Dei ngin ban kylli kumta. Namar da kyrshan ïa kane ka sorkar mynta, da don ka NPP lane don kiwei ki party. O, phi ïoh te mynta ka ïa ruh ïong tu ka ba mon. Khang te khang ruh ïong ngin, ka ïa ki tok ki ruh ïong ki ïa ka. Hai le don ki kam kontrak ruh ïoh. Kali private ruh madan, ta ïa ïong pynpah seren ruh. Ïa khlem number plate ruh biang. Hynrei ka Voice of the People Party ka ai sha ka jaitbynriew ïa ka jingïatylli. Ïa ka wanrah ïa ka jingïatylli kumba ka long mynta. Ïa ka leh pyrshah ïa ka jingong ba ym lah ban pynïatylli u Khasi. Ngim pdiang ïa kiba kum kita ki kyntien pynduh mynsiem kum ki nongïalam. Ngi leit bad ngi pynsngewthuh ïa u paidbah bad kumba ka long mynta ngi leh ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Ki u shi jaitbynriew u Prah u Sowa. Hiar shi kariat ki wah u Prah u Sowa. Hiar shi them ri bhoi u Prah u Sowa. Phai shi ri ki nongshepni jong ka ri u Prah u Sowa. Ka don ka jingïeit hapdeng ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party. Bad ka jingsngewthuh ban ïeit ïa la jong ka jaitbynriew. O ngi ki nongïalam ngi peit te. Haba ngi i ba ka don ka jingkyrduh hapdeng ki nongkyrshan Prah na kawei ka shnong sha kawei ka shnong, na kawei ka district sha kawei ka district. Haba ngi kynduh sha kawei, o ki knieh ban ïasiew paisa. Kaba ka don ka jingsngewthuh. Kane kaba ngi la ai ban wanrah hapdeng jong ka jaitbynriew. Ka jingai kaba ar kaba ngi ai sha ka jaitbynriew ka long ka jingshlur. Mynta kiba bun ki paidbah ki la shlur ban kren pyrshah. Ri ki mih ban kren. Kane ka mih na ka jingpynshlur bad ka jinghikai ka jong ngi kum ka Voice of the People Party. Ngi la pyrkhat mynta, ngi la pynkhreh ba ngin teh tawiar ka Secretariat. Arsien mynta ki paidbah na Jaintia Hills ki la tur sha Secretariat. Kim ju kham mut, kim ju kham lehsngew ki por kumta. Kane ka jingai mynsiem ka jong ngi, ngi ong haba ngi kynduh ïa ki nong Lapangap, haba ngi kynduh ïa ki nong Mawsiker ba ki wan ïathuh ïa kita ki jingeh, ngi ong ngi leh aïu ma ngi. Lada ngi wan sha ka shnong jong phi ka lah ban mih tang ka jingumsnam, ngi lah ban wan tang shisien, arsien eh, katno sien ngi wan. Ngi donkam ban ïakhih sha Secretariat. Ba lada phi kwah, wat ïakhih shuh, tur sha Secretariat. Shisha, ngi la tur. Kane ka dei kaei kaba ngi hikai, ngi pynshlur ïa ki jaitbynriew ba kin leh ïa kaei kaba bha kaba dei, ba ngi sngewthuh ba ngi ïeng ha ka hok bad ka jingshisha bad kaei kaba dei ka hok ka jong ngi kum ki nongshong shnong. Ngi la ai ba ki paidbah nongshong shnong ha ka jaitbynriew ïa ka jingstad ka jingshemphang. Ki paidbah mynta ki la stad. Kine ki nongïalam jong ngi ki dang mut ba ki dang lah ban leh kumto kumba ki la ong, ki la kum phla paidbah. Ba ngi te ngi shu pynbieit beit ïa u paidbah. U paidbah ruh u bieit beit. Ngi pynbieit ba la ka san snem, u paidbah u bieit beit ba la ka san snem. U paidbah mynta tang em ngim bieit shuh. Kaba dei sa ka por u paidbah u pynbieit. Ba u la dep ban pynbieit mynta ar lai ki election kim pat sngewthuh ba u paidbah u la stad. Ki paidbah ba ngi kynduh mynta ki longkmie kiba ngam poi pyrkhat ha kine ki sngi, ki ong te kane ka sorkar ka jingnang ban pynbieit. Ma, pa, te haba nga sngap ma ong kaei phi ong. Peit tu se uto, ei tu president jong uto ka KAS jong ei tu, ïa namar u mut ïa phi sha lam ka ktien Khasi da pynlong da mania. Sngewbha ka sorkar mynta ma, ngim pat batai, paidbah la sngewthuh la kem jingmut. Ïa la ïarap ïa ki paidbah ba kin kiew ha ka jingshemphang ka jong ki. Ngi la ai ïa ki paidbah ba ngin tip ban sngewthuh ïa ka jong ka hok. Bad ban tip ïa ka kamram jong ki nongmihkhmat. Bad ka Voice of the People Party ka la ai ïa ka jingshngaiñ ïa ka jaitbynriew. Nga i ba ka don ka jingshngaiñ hapdeng ka jaitbynriew haba ki ïakynduh ïa ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Haba ki ïohsngew ïa ka kyrteng jong ka Voice of the People Party. Bad kane ka dei ka jingai kaba ngi dang shu ai. Hooid, kine kiba don ha ka por synshar ki ong, u ïakob ïa ngi, u ïaleh aïu kata u kren ïa ri. Nang sa ktien bang ktien thiang. Ha jingshisha ngim sngew ba ngi ai ka ktien bang ka ktien thiang ïa u paidbah, teng teng ngi sngew ngi ai ka ktien kaba khor. Hynrei ki ong ka ktien bang ktien thiang. Te ngi sngewtynnat ba ngi ai jingïaroh, ba ngi ai ka ktien bang ktien thiang. Hynrei hangne ngi ong kham lah ka ktien ba thiang ban ïa ka kam kaba kthang. Kham lah ka ktien kaba thiang ban ïa ka kam kaba kthang. Mynta ngin dang ai tang ka ktien kaba thiang ïa ki paidbah. Hynrei naduh 28 ngin sdang ban ai ïa ki kam kiba bang ïa ka jaitbynriew, ban ïa u paidbah ban ngeit skhem ba u paidbah un mad ïa kita ki jingai kiba bang kiba thiang jong ka Voice of the People Party. Te ko ki paidbah, ngi kwah namar kata ka daw ba phi phin sngewthuh. Bad mynta ha kane ka janmiet nga kwah ba phin kham sngewthuh kham bha ïa ka jingïaid lynti, ïa ka jingmut, ïa ka jingpyrkhat ka jong ngi kumno ba ngi saiñdur ïa kane ka party. Nga la dep ban ong ba ka Voice of the People Party ka dei ka party kaba pher na kiwei pat. A party with a difference. Kaba mut ka party kaba pher, kaba leh kham pher. Ba ngi ong ngin wanrah ïa kawei ka rukom treikam, ka rukom pyntlun ïa ki kam party kaba pher na kiwei pat. Kaba ka party ka long halor. Ym don MP, ym don MLA, ym don MDC uban long halor jong ka party. Kata ka dei ka bor jong ka party. Kumno kata ka party ka ïoh bor? Kumno kata ka party ka don bor? Ka party ka don ïa ka bor namar ba phi ki paidbah phi ai ka jingkyrshan. Ka jingkyrshan jong phi ïa kata ka nongrim kaba ngi ki nongïalam ngi la pynsngew, ka pynlong ïa ka party ba kan khlaiñ. Bad ba ka ai bor ïa ngi ki nongïalam ba ngin pyntlun ïa ki kam. Mynne nga ong ba kiba bun haba ki phai sha ka Voice of the People Party, ki phai tang kawei ka jingangnud, bad ba kata ka long ba ka party VPP ka dei ban synshar naduh 28. Te ba ka party ka sdang ban khlaiñ mynta, la don bun kiba phai khmat sha ka party ka jong ngi. Ki don ki riewpaw khmat, ki don ki riew kiba kham paw ha ki shnong ki thaw, kiba wan sha ngi ban pynsngew ba ki ruh ki kwah ban ïasnoh lang noh bad ka Voice of the People Party. Ngi ju kylli ïa kane ka jingkylli. Balei phi kwah ban pynïasoh noh bad ka Voice of the People Party? Lane balei phi kwah ban ïadon noh bad ngi ka Voice of the People Party? Kaei kata kaba pynlong? Namar ngi hap ban kylli sha ba lada ka jingthmu ka jong phi ban pynïasoh bad ka party ka long tang ba phi don jingmut ba phin ïakhun election lane ban ïoh ticket, sngewbha sangeh, ngin ym lah ban pdiang ïa kaba kum kata. Hynrei lada phi rung sha ka party ba long ba ngan ïatrei ban pynjynjar ba ka VPP kan synshar naduh 28, ngin pdiang sngewbha ba ngin ïatrei ryngkat ban pynthaiñ ïa ka party. Kata ka dei kaba ngi la ïaid lynti bad haduh mynta ngi dang kren kumta. Wat ha kane ka election MDC ba la dep, haba la bun kiba apply ticket, ngi la kren shai na kaba sdang. Lada phi rung tang ban ïoh ticket, ym nai rung. Hynrei lada phi ong ban rung, ba lada ka poi ka por ban pan ticket phi pan, ba phi ong ba lada nga ïoh ne ngam ïoh ruh, nga ïeh beit ha ka rai jong ka party, ngan ïaleh bad ka party, ngan ïatrei shitom. Ka biang lada phi don bad ngi. Bad ngi la leh kumno, ngi la pynïasoi sngewskular ïa baroh ki candidate. Ki la kren ruh hapoh ka video kaba ngi la ring ba ngi kloi ban pdiang ïa kano kano ka rai jong ka party. Lada ka ai ïano ïano ruh ngin ïatrei lang beit ban pynjop ïa ka party. Te hynrei phi sngewthuh ka jinglong briew, wat la ngi la kren haduh katta, ngi la hap don kiba la phai noh, kiba la leh hi noh ïa ka election. Ka paw ba kine ki wan tang ban ïoh ticket. Don pat ki bym phet, hynrei kiba shu leh kiar noh namar ba ym bun lehse ïa kata ka jingïakut. Bad don shisha ki bym trei met bad mynsiem. Hangne ngi sngewthuh ba kum ki nongïalam ngin hap ban long kiba phikir bha, ngim dei ban shu shaniah, hynrei ngi hap ban da tynjuh. Namar balei nga ong kumta? Ngi kwah ba kine kiba jop kin sngewthuh ba ki jop na ka party. Ngim lah ban don baroh 25 ngut ki MDC kiba jop na ka Voice of the People Party. Kam dei ba ki jop namar ba ki dei kiba paw, dei ba ki trei, dei ba ki paidbah ki la ithuh, ki jop namar ba u paidbah u jied beit. Ba dieng na ka party Prah. Ka dei namar kata. U paidbah u jied beit ïa ki. Bad don ïa kiba ym ithuh te u candidate. Kiba ym tip ïa ki kynthei ne shynrang u candidate. Ki peit tang mynta ka symbol prah ki ñian leit hangta. Bun bah kiba long kumta. Wat haduh mynta ruh ngi tip. Bad kane ka pynlong kein ïa kita kiba ïoh lad ban shakri kum ki MDC, lane ïoh lad ban shakri kum ki MLA, lane kum ki MP, ba kin sngewthuh ba khlem ka party ngam long ei. Namar kata ka daw ka party ruh ka ong em, ym don da kawei pat ka lynti ban ong ba nga shah jied MDC, ngan ïaid mon noh ba nga dei u MDC jong ka party, ngan trei kaba nga mon, ngan leh katkum ka jingmut ka jingpyrkhat. Em, kaba kum kata ngim shah hapoh ka party. Ngi leit shuh paidbah. Namar ngi sngewthuh ba marwei ngim lah te ban ong ban pynkloi ïa ki kam ha kata ka parliamentary system of government. Lane kata ka sorkar kaba dei ban don da ka parliament, lane ka assembly, lane ki minister, kita ki MLA, ki liang pyrshah, ki liang synshar ban pynkloi ïa ki kam. Ngi tyrwa sha phi u paidbah ba phin jied ïa ki MDC, ba phin jied ïa ki MLA, lane ki MP, ym dei ba ki ong ba kin leh mon ha la ka jong ka mon, lane ïaid katkum ka jingsngewthuh. Ba kin ïa pyntun ryngkat bad ngi ki nongïalam jong ka party ïa ka kam kaba ngi lah ban pynurlong ïa ka jingangnud jong phi u paidbah. Kata ka dei kaba ngi hap ban sngewthuh sha. Te dei namar kata ka daw ngi kwah ïa ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party ba ngin sngewthuh ba ka thong ka long ba ka party ka dei ban synshar. Kam dei ba long ba kan bakla noh da kumwei pat. Te namar kata ngim dei ban sngewphylla kum ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party. Kumba phi la i, ka party ka la hap ban suspend ïa uwei na ki MLA jong ka party, namar ka party ka nang pdiang ïa ka jingïaid marwei, ïa ka jingpyrshang ban rah ïa ki mat shimet jong u jong u, em, ka dei ban long katkum ka rai jong ka party. Wat i Doctor Ricky da kaba burom, dei uwei na u nongïalam uba ngi shaniah, uba sngewthuh naduh ba ngi dang seng ba kata ka dei ka nongrim kaba ngin pyntun, ïaid katkum ki kyndon, ïaid katkum ki mat kiba ka party ka la buh. Namar kata ka daw lada ngi jied kumta, ngi pynmih butri ha kane ka jaka kaba thylli, kaba la mihkhmat i Doctor Ricky ba la khlad noh. Ka dei ban bud ïa kine ki mat kiba ka party ka la sdang ban mad phang lyngba une u MP uba ngi la dep ban jied. U nongïalam shisha uba la buh ha lyndet jong ngi ïa kita ki dienjat ha u shyiap. Te kum ki paidbah ngi, kaei kaba ngi kwah ka long ba ki paidbah nongkyrshan jong ka Voice of the People Party ki dei ban don tang kawei ka jingpyrkhat ba kata ka dei ka nongrim jong ka party. Ei, namar kata phi ju i kito ki MLA shabar la ka long ka seng BJP lane ka seng Congress. Lane Jharkhand lane ki duh tiket ka party ki la ïam rangbah. Namar ki sngewthuh ba uto uba ju kyrshan ïa nga, un ym kyrshan te ïa nga lada nga ïaleh na kawei pat ka party lane na kawei, na kawei independent. Namar ba ki jied ha ka nongrim. Kane ka dei kawei ka jingkylla kaba ngi la wanrah hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Dei namar kata lada kita ki MDC ki jong ngi, lane ki MLA ki jong ngi, lane ki MP ki jong ngi, ki pyrshang ban leh hi ïa ki kam katkum ba mon laitluid ba marwei ki jong ki, ki ban pyrshah ïa ka nongrim jong ka party, ka party kan hap ban shim ïa ki sienjam tbeh. Shi, ka la mih kaba kum kata, hynrei ngi khmih lynti ba kum kata kan ym don. Namar kata ngi leh katba lah ban da bishar, ban da tohkit, ban da screen bha ïa kita kiba ngin ai tiket, kiba ngin khun na ka party, khnang ba kan ym don kaba kum kata ka jingleh pyrshah ïa ka nongrim jong ka party. Namar lada ka don kum kata ka jingduhnong ka dei u paidbah. Ngim kwah shuh ban shukor ïa u paidbah. Kata ka long ka jingpynkynmaw ka jong ngi ïa phi. Ngim kynmaw kein ba ka thong ka jong ngi ka dei ba ka Voice of the People Party kan synshar. Ngim pynjot don burom ïa ka VPP nangne napoh Mawphlang constituency. Kata ka dei ka thong jong ngi iwei pa iwei. Na kata ka daw ngim pynshlur, ngim shah da lei lei em ban ong ba o ngin peit kein ba ki nongkyrshan ki ong eh, da ïoh tiket une da biang, da ïoh tiket. Lada kum kata kam pat don jingmut ba ngin ong ba ngi dei ki dkhot jong ka Voice of the People Party. Namar ka party ka long khlaiñ, ngi sa don ki briew kiban peit, oh, hangto ngan rung, ngan pynïaid paralok noh bad u president, ngan pynïaid paralok noh bad u secretary, khnang ba u briew un pynïarap ban pynïoh tiket ïa nga. Kaba kum kata ngin ym ailad hapoh ka Voice of the People Party. Ngi kwah ba kiba rung hapoh ka party kin rung beit tang kawei. Bad kata ka long ngim tip ka party ka ai tiket ïano. Namar ngi shaniah ba kumba ka party ka da bishar bniah, ka da peit bniah, ka donkam ïa ngi ba ngin don ïa ka team kaba sngewthuh jingmut, kaba sngewthuh ïa ka phang. Ym dei tang ïa kita ki briew kiban jop election. Ngi shong wat wan ai, wat wan tyrwa ïa u briew uba don pud. Ngim donkam, donkam ïa u briew uba don ka nongrim, uba sngewthuh ïa kane ka rukom pyrkhat jong ngi. Khnang ba kan ym don ka jingïatyngkhuh hapdeng jong ngi, ki para MLA, ki para MDC, ym dei ka dei ban pyntrun ïa ki kam. Kata ka dei ka jingïaid lynti ka jong ngi ko ki paidbah. Phi ki paidbah phi ym sngewthuh than ïa ka jingtyngkhuh, ïa ka tyngkhuh ki kam mo. Ym tip than ïa kaei kaba shapoh. Nga ka daw ki sngi nga ong, haba phi ïohsngew ba ki ïam ki khun jong ki para marjan ba ki shah bom, phim dei ban ong, oh, to kata ka kmie to kpa ki ba shu bom khun. Phim lah ban ong kumta. Ngi dei ban ong imat ita i khun i la leh tam imat ba i shah sympat ha ki kmie kpa. Ba lada ngi ong kumta, uta u khyllung lane kata ka khyllung kin peit ha kane ka jinglong kaba tynriang. Hynrei lada ngi ong ngi pyrshang ban kren pyrshah ïa ki kmie kpa, ka long kaba ngi ai mynsiem ïa kine ki khun ba ki leh pyrshah ïa ki kmie kpa, kin jot ha ka jingim ka jong ki. Te namar kata ka dei kaba ngi kwah ba ki paidbah kin da sngewthuh bha, ba kin ïeit ïa ka party, kin shaniah ïa ka party. Ngi la shim lypa kum ki nongïalam jong ka party ba u paidbah u ïeit ïa ka party, u shaniah ïa ka party, u skhem ha kita ki nongrim jong ka Voice of the People Party. Te namar kata ngi kam trai ba ngin sdang ban synshar ïa ka Meghalaya naduh 28. Don artylli ki party kiba kam trai mynta ban synshar ïa ka jylla ka jong ngi. Ka Voice of the People Party ka ong ba ngin sdang ban synshar naduh 28. Ka NPP ka ong ngin dang synshar ma ngi. Balei kine ki artylli ki party ki sngewskhem? Ka Voice of the People Party balei ka sngewskhem ba kan sdang ban synshar? Balei ka NPP ka dang sngewskhem ba kan dang lah ban synshar? Namar ka NPP ka don mynta ka bor sorkar. Ka lah ban ai skim, theh skim, lane ai kam kontrak, lane byrngem briew, lane pynbeit thong pisa, lah. Ba ki don ka bor ki lah ban leh, ba ki sngew ba ka dang lah ban pynjah election ïa ki. Hynrei ngi don ïa kane ba ngi don ka jingngeit kaba skhem bad ngi don ka jingshaniah kaba skhem ha U Blei uba ngi shakri bad U Blei uba ngi shaniah. Ngi la ïohi ka ksangti ka jong u ba ïaid ryngkat ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ngi kyrmen ha ka jingïeit bad ka jingshaniah ka jong u paidbah kaba u la pynpaw. Te namar kata ka daw ngin ïa peit ha u 28. La ka jingïeit ne la ka bor pisa. Ngi te ngi ïaid da kata. Ba ngam don ka jingartatien, ngam don ka jingartatien wat tang khyndiat ruh. Ba ka Voice of the People Party ba ngi da buh thong ngi ruh ba ngi dei ban jop 32 na ka 36. Namar ngi donkam 32 kaba juna. O kaba tam nangta ka dei ka jingtheh, ka jingkyrkhu kaba kyrpang ka jong U Blei. Ngim ong tang 32, hynrei ngi ong kaba juna eh 32 na ka 36. Haba ong kumta ngam ong, ngam mut ba ngin ym ïoh napoh Garo Hills, ngin ïoh wat na Garo Hills, hynrei na Garo Hills ym dei tang u namtam, lane ka bonus ba ngi ong ktien phareng. Kata ka dei ka thong, lada ngim ïoh kumta ngan ong ïa phi kam don jingmut. Te namar kata ka jingkyntu ka jong ngi ïa ka jaitbynriew ka long, ngi donkam ban kyndit bynriew shuwa ba ka por kan tied. Nga la ïohi ka jingma kaba kham ma. Hynrei ngam pat kwah ban kren mynta. Nga la ïohi lypa ïa ka jingma kaba kham shyrkhei hadien u 28 lada kam wan ka jingkylla. Kaei kaban jia? Nga lah ban buh ïa ka jingkylli ha kane ka por. Lada ka jingkylla kam wan ha u 28, bad ba kane ka sur kaba sawa mynta ka kynjah la jar. Shano phin ïeng, shano phin wah, bad kam don jingmut ba ngin babe. Te namar kata ngi leit sha ki paidbah ban pynskhem ïa ka jingmut ka jingpyrkhat. Hooid, phi lah ban artatien ko la jong. Hynrei haduh u 28 te nga la skhem sa sdang ban bishar ïa ngi naduh u 28. Kata ka dei kaba ngi kwah ban pynkynmaw ïa ki paidbah. Bad mynta kaba ngi dang ap ïa u 28 ngi pynkhreh ruh ïa kita ki mat kiba kyrkieh. Naduh uta u Lumpongdeng ba la ong ïa phi ba ngi ki donkam ka jingshai na ka sorkar. U Thiew Lum Niru u dang jaka ba ki nongïing ki nongsem na ki family ki jong ngi ki jong ngi ban ïalam kai picnic ïa ki khun ki kti. Ki siew katto katne hangto peit rung. Ki la ïoh ban ïalam kai, ki leh kai sadai, hynrei ym la wan kane ka project na long ïa phi. Kam don shuh kaba kum kata ka lad lem da phi siew ka dor kaba rem. Ngin duh long kum ki paidbah, kito kiba kwah ban wai ban pynïathoh mynta ki dang ïoh lehse ka dor kaba biang, ba poi kata ka por kin ym lah bor shuh. Bun kiba la pynsngew ba don hap ban pyrshah beit. Ma ka sa ktah te ngin ym ïoh shuh. Mynta kine ki sngi ki la leit wad ban wad jaka ban khawai, ki ong em ai shuh mynta. Bun ma phi. Te namar u sorkar kaba ong ïa ngi ba ngi kwah ban kyntiew ïa ki kam jngoh kai pyrthei, ban khring ïa kita ki nongjngoh kai pyrthei, ban tei ïa kita ki hotel ki five star, ki seven star, kaba sha Jaintia Hills pat ki krem kiba rim kiba jah, kiba long ka jingkhring ïa ki nongjngoh kai pyrthei, ki mut ban ai la toh ban tih mawshun, kin jah lut ki krem kiba long ki thaw ba kiba lah ban khring ïa ki nongjngoh kai pyrthei. O ki paidbah, sa katno ngin nang shah pynbeit? Namar kata ngi ong em, ngin hap ban ïakren, ngin hap ban ïatai haba shit haba shai. Kaba ar ka long, yes, ngim lah shuh ban shu sngap bad ban ong ngin ap ïa u 28. Ka jingud ïa ki samla kiba ïaleh exam dam exam jam ka long kaba sngewsih. Kiba ïaleh da ka jingduh jingkyrmen. Namar nga dang don pisa da ki phew lak ba lada ngin ithuh ïa dam ka jingkyrmen kaba jam da ki dam ka synshar ka myntoi ba ngin leh exam. Kam don ka jingpynlong exam thung kam thung jam kaba khuid kaba suba. Namar la thung da ki briew jong ki seng saiñ pyrthei. PSC, ki dkhot ki NPSC. Namar kata ngi ong ngi kwah ban ïa weng noh mardor ïa kita ki dkhot ki seng saiñ pyrthei, ki dkhot ki dkhot hapoh DSC, NPSC, ba ka jingpynlong exam thung kam ka dei ban long kaba khuid kaba suba. Ki khun ki jong ngi jong phi kin ïoh kam da la ka jong ka jingstad bad ka jingtrei shitom. Ym dei namar ba ki ithuh ïa kita ki synshar, ym dei namar ba ki don pisa ba kin thong. Namar kata ka dei ka mat kaba ar kaba ngin sei madan. Ka mat kaba lai ka long ban dei ban leh beiñ ïa ki nonghikai. Haba ngi kren ïa kane, hooid u kong Myntri ba dei peit ïa ka pule puthi u ong kumno u Bah Ardent u dei ban law tu ïa khmat ïong mo, khnang ba u lah ban pule bha. Ïa lada ban pule ngi tip. Hynrei ngi ong sngewlem pyrkhat sngewsynei namar kito ki nonghikai kiba la shong thait sa saw bad san snem. Balei phin phah ïa exam ïa ki? Ba lada kim lah kumba long bun phi ong ka la eh ïa ngi ba ngin pass exam. Ngin leh exam, ngin khreh kot ne, ngin leh skul ne, ngin leh duty election ne, ngin leh duty census. Kaba thikna ngi phi la bun bah kiba la duh kam. Ki hajar kiba la duh kam. Kiba lah ban pass ïa ki exam kiba ka sorkar ka la buh. Kiba la dep hikai da ki 20 snem tam, 30 snem. O ki paidbah, namar kata ngi ong sngewsih ka pynshitom ïa kine ki. Wat ai duty election, wat ai duty census. Bun ki nonghikai ki ong Bah Ardent, shisha phi la leh kaba dei. O ngi la shah leh beiñ, ngi la shah ban khia. Namar ka jingsiew, ka dei ka jingsiew kaba heh. Ka dei ka jingsiew kaba biang. Lei la leh beiñ ïa ngi na ka por sha ka por. Kata ka dei kaba lai kaba ngi la pynkhreh ban buh ha khmat jong ka sorkar. O ki ai daw ba ka dei ka hukum jong ka ïing kashari lane ki ïing bishar. Hynrei ka hukum ki bun bah ki ban ïa sha ka sorkar. Ha ka jingdei ba ki nonghikai, ha ka jingdei ba ki nonghikai college kumno ba dei ban siew katkum ka UGC scale. Hynrei kata kim leh. Kiba bun kiwei pat ki jingbthah kim leh. Haba ki sngewthuh ba kan don kaei kaei kaba ktah ïa ki. Wut wut mar mar kin pyrshang ban pyndep ïa kita ki hukum. Kaba saw, kaba ngi dawa, kaba long ba dei ban pynsangeh noh ka jingpynjlan ïa kito kiba shong thait da ka kam. Balei ym pynjlan ïa ki ba kin nang shakri ïa ka kam haba ki la shong thait. Namar kata ka khang lad ïa ki khun samla jong ngi ba kin lah ban ïoh kam sorkar. Ka khang lynti ba kin mih ki kam. Nangta kaba san ngi ong ka jingpynleh ïa kine ki khlaw raid, ki jaka raid, ki khlaw shnong, ki jaka shnong. Ym dei ban tih pathar, ym dei ban ïohsngew ban pynduh noh ïa ki jaka raid lane ki jaka shnong, ki khlaw shnong. Kumba ka long kata ka jur ha ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Nangta kaba hynriew, ngi ong donkam ban pynduh noh ïa ki coke plant, ki cement plant shapoh Jaintia Hills bad sha kiwei ki bynta jong ka Ri Khasi. Ma ki ki la pynjot thew ïa ka mariang bad ki la thaw lynti ki nongwei ba kin wan ban luti ïa kane ka spah kaba U Blei u la ai. Kaba hynñiew ngi ong donkam ban peit ngor ïa ka jingrung jong ki nongwei sha ki jaka khappud kumno ïa Mawsiker. Ki Nepali ki wan thaw ïing phi shah, ki rep phi shah, kaba ïa ki trai muluk phim shah. Phi ai lad ïa kine ki Nepali kiba thymmai ba kin wan shna ïing. Ki trai shnong bapli kim don lynti da kumwei pat. La palat lade ka por ban sarai u kba. Kim ïoh ban haduh mynta ka sorkar kam shym la lah. Balei? Namar ba ki la shah jem naduh ka sngi kaba nyngkong. La shlur deiñ kitai ki na Assam na ki tur. Kaei kaba jia sha Mizoram, kaei kaba jia bad Nagaland. Ki la siap, ki la tur. Assam ka hap ban kynran dien. Ngi hangne haba tur ngi kynran, haba tur ngi kynran. To sih to ngin shu kren te, ngin shu kren. Ba ka kynran la rap. Ka kut. Bad ka buh jingeh ïa ki paidbah. Kaba phra ka mat mynder ri. Ka mat mynder ri ka dei ka jinghikai mynder ba sdang naduh snem 1971 ha Assam. Bad 1979 hangne ha jylla Meghalaya. Kaei ka jingmih kane ka artylli ki jylla haba la don ka jinghikai mynder ri. Ha Assam, ka la mih ka jingïasoi soskular hapdeng ka sorkar India, ka sorkar Assam, bad kito ki samla pule kiba ïakhih kiba ïalam ïa ka jingïakhih. Ba la tip kum kata ka Assam Accord 1985. Bad ha kata ka Assam Accord la ïamynjur ba kino kino ki nongwei kiba rung sha Assam hadien 71 dei ban ot kyrteng ïa ki, ym dei shuh ban shah ba kin shong hapoh Assam. Bad ka don ka jingkheiñ kaba ki la buh jingkheiñ katno kita ki nongwei ki don ha Assam. La buh jingkheiñ ha Assembly la jubab, ha Parliament la jubab, haba ka mih ka jingkylli. Ki ong ba ka jingrung jong kita ki nongwei ki mynder ri hapoh Assam ka nang kiew na ka snem sha ka snem. Na ka 33 lak ha ka snem 1993 sha ka 80 lak ha ka snem 2016. Mynta u snem 26. Lada shim jingkheiñ mynta lehse la kham poi spah lak. Bad mynta ka wan ka sorkar BJP ha Bengal, hapoh Assam ka wan ka sorkar BJP. I tip baroh ba ka BJP ka don ka thong ban pynphai noh ïa kine ki nong Bangladesh lane kita ki nongwei na ka jylla ka jong ki. Hato uta u nong Bangladesh uba don ki spah lak ha Assam u shu phai suk sha la ïing sha Bangladesh? Ne u wan lynti na ban suk sha jylla Meghalaya ka ban don jingda jingker. Bad lada u ïoh lad ban rung tang 10 ka sabat ngi la kut ka jait. Ngi hangne u nong i tip katno u nong mynder u don, ngim tip. Don ka jingjia hapoh Manipur, ka jingïakhih hapdeng ki Kuki. Ka jingïapynïap phet ki Kuki shane, ngim tip katno ki rung ki mih. Ki bun kine kiba don ka jingïakhih kiba mih hapoh Meghalaya. Leit shi jaka Nongmyndong, rung Buhai shnong, ka man shong shnong, shong rung biang leit ka ba. Leit Khlem ïa i jeptung ba ngi kum ka jaitbynriew. Shano ka ngi kum ka jaitbynriew lada ngi ngim ïeng ban kren, lada ngi ngim ïeng ban ïakhih. Namar kata ngi ong ngi ïakhih ruh pyrshah ïa ka jingshah lehbeiñ jong ki briew kiba trei, kiba tih maw tih shyiap bad tih dewïong. Namar kane ka long ka jingkyrpad kaba ktah ïa ka jingkyrpad ka jong ki. Don shibun jingmut kiba bun kiba ngi hap ban ïakren ko ki paidbah. Dei namar kata ka daw ngi la rai ban tiar tawiar ïa ka Secretariat. Ngin sa shong meeting shen ban rai noh ïa ka tarik. Lada kam don kano kano ka jingpynwit, lada kam don kano kano ka jingïathuh shen, ngin tiar tawiar ïa ka Secretariat. Ym dei ban pyni jingkulmar, ym dei ban pyni ba u paidbah u don ha syndah jong ka party, jong ka Voice of the People Party. Ba u paidbah u mynjur ïa kine ki daw, ïa kine ki mat kiba ka party kan pynsngew sha ka sorkar. Ngim ai jingthoh shuh. Dei ai ba ka sorkar kan tip teng lyngba ki lad pathai khubor. Balei ngi leh kumta? Namar ngi la thoh bun tylli ki shithi, ka sorkar kam ju patew ban jubab, kam ju khot wat tang ban ïakren ko ki paidbah. Namar kata ka por ka la dei, ka la dei ngi ba ngin sngewthuh. Lymda ka dei ba ngan wan, lymda ka jingkylla ka wan ha u 28 Nohphey, ka por ka la dei ngi ba ngin ïakren na ka bynta ka ïakhun jong ka jaitbynriew. Dei namar kata ka daw ngi ïaleh kylleng kylleng ban pynshai ban pynsngewthuh ïa ki paidbah. Ngim kwah ba ki paidbah kin shah ïalam bakla. Ngim kwah ba ki paidbah kin shah pynmih. Hynrei ngi kwah ba ki paidbah kin sngewthuh ba ka jingthrang ka jong ngi ka long ban kyntiew ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei, ban weng ïa ki kam leh shiliang, ki kam leh donbor bad ki jingtrei bamkhuid bamhok bad ban rap dyngkhong ïa ka bamsap. Haba nga pyrkhat ïa lade, nga ong tang namar ba nga ïeit jaitbynriew, tang namar ba nga hikai ki paidbah ba ngin long kiba stad bad ba ngin ïawer, ba ngin ïeng pyrshah ïa ka bamsap. Nga wanrah ïa ka jingma ïa la ka jong ka jingim. Kat haduh ba ngan da shah byrngem. Hynrei nga ong, ngam don ba lah ban pynsangeh. Ngam sangeh ban pynsngewthuh ïa ki paidbah. Ngam sngap da lei lei ruh em ban kren ïa ka jingshisha. Kam myntoi ba phin byrngem namar ngam pynsngap. Namar nga tip ha kane ka sngi nga hap ban leit hi na kane ka pyrthei. Lada nga ïap na kane ka pyrthei bad nga shah shim noh ka jingim namar ba nga kren na ka jaitbynriew, ai ka long kumta. Kam lei. Ka long ka jingkyrkhu ïa ka jaitbynriew. Namar ngim lah ban ong ba ngin shu kynran dien noh tang namar ba don ba byrngem. Hynrei kaei kaei kaba sngewthuh ka long namar ba ngi ïeng ban kren ïa ka jingshisha, ngi ïeng ban hikai ban pynshun ïa ka jaitbynriew, ka wan kata ka jingbyrngem. Ngin sa kren kham bha ïa kane ka mat kaba ong ïa phi hangtei Sohra ha ka 23 tarik. Bad ngin sa sei ruh, ngin sa phai shai Ïa uta uwei u briew uba la mushkil bha ha kine ki sngi ïa ka jingïaid lynti, uba la batai ïa kata ka party kumba u Tim Lut, kumba u Dawlang ma ngi, ban batai ïa ka jingïakren jong ki nongïalam. Ngan ong ïa phi, ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ki don ïa ka jinglong rangbah kaba shisha. Nga kynmaw ïa ka jinglong jong i Doctor Batskhem. Namar ngi shu ong kumno, haba ngi kren para ma ngi, kan kut para ma ngi hapoh ka committee. Haba ngi kren hapoh ka SEC, kan kut, ym dei ban tip mano mano ïa kaei kaba ngi kren. Ba ngi shu burom ïa kata namar ngi long rangbah. Ba i Doctor Batskhem ïa ba, ïa nga kynmaw ha ka por ba ngi seng ïa ka party, namar ba phi ong wat ïathuh ïano ïano, wat tang ngi leh ba nga khlem ïathuh. Kata ka dei ka jinglong rangbah ka jong ngi. Te kumno uta u briew ba la. Ki mut ban pyrshang ban ïalehkai kum ha ki por ba mynshuwa ban kren kumta khnang ban ïatrai sniew, ïa ïatrai sniew. Namar ba ngi la thong, ngi la bishar ïa uwei pa uwei u dkhot hapoh ka SEC, um ïaryngkat dor bad uta uba batai shabar ba ngin pynïaryngkat lor. Ngi don ka jingïashaniah para ma ngi, ngi don ka jingïaburom, ngi ïathir, ngi ïatai, ngi ïapyni nia bad ka khun. Kata ka dei ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ko ki paidbah, namar kata ngi kwah ba phin sngewthuh ba ka jingmih jong ka Voice of the People Party kam dei ka jingmih kaba shu jia ryngkat, ka don ka saiñdur ka jong ka, nga skhem ha lade ba ka long kumta. Haba nga pyrkhat ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, bad haba nga pyrkhat ïa lade, nga sngew ba ka ïasyriem bad ka jingïaid lynti ka jong u Moses. Haba nga ong mynta ngam pynïaryngkat kyrdan ïa lade bad u Moses. Nga la aïu ma nga ba ngam pynïaryngkat kyrdan ïa lade bad u Moses, ba nga kren markhmat bad U Blei. Hynrei nga ong ka ïasyriem. Balei nga ong ka ïasyriem? Namar une u Moses uba la pynheh pynsah ïa ka ïing syiem jong u Pharaoh, uba dei ban shimti ïa ka khet syiem, haba u Pharaoh u la ïap, u don ka jingïeit kaba khraw ïa la ka jong ka jait ka kynja. Bad haba u ïohi ba utai u Egypt u shoh ïa u Hebrew, um lah shah, lada u dei u khun syiem uba dei ban synshar ïa kata ka ri ha ka jaka jong u Pharaoh, u la mih bad u la pynïap ïa uta u Egypt. Namar ka mynsiem kam lah shah ba u doh u snam, u para kynja un shah leh. Bad ha ka sngi u la ïohi ba ka don ka jingïashlur hapdeng ki Hebrew shipara, u ong balei phi leh kumne shipara? Hynrei ki ong mano ba pynlong nongbishar ïa me? Ki la kyntait ïa u kum u nongïada, kum u nonghikai, kum u nongïaid ïa ki. Ki ong mano ban pynïap ïa ngi kumba pynïap ïa u Egypt? U hap ban phet noh na ka liang jingim ban pynïap ïa lade. Namar u ïoh tip u syiem Pharaoh un pynïap ïa u bad un sa suba ba une u dei u nongshun jong ka ri Egypt. Hynrei kaei kaba jia, U Blei u la leit ban shaw ïa u bad ban pynphai ïa u sha ka ri Egypt ban pynrah ïa ki khun Israel na ka ri Egypt. Ynda nga la rem na ka snem 2018 ngan ïathuh ïa phi, nga la don jingmut ban kiew noh ïa kane ka kam. Ngam don jingmut shuh ba ngan phai noh, ka la biang katto lehse. Imat ka la eh shisha ba kan long kumba nga kwah bad nga khmih lynti. Imat ka la long kumba ki ong ki briew kiba ngi kynduh, ki long ba ka eh, ka eh. Ba phin pyrkhat kumta na ka jaitbynriew. Nga la pyrkhat hi ba ngan ym phai shuh. Namar kita ki paralok ki jong ki riew rangbah kiba nga la leit ïawer ha ki snem kiba mynshuwa. Ani seh ba ngin ïa pynkhlaiñ ïa kane ka jingïalap ban pynsngewthuh ïa u paidbah ba ngi donkam ïa synshar ka khadar bakhuid. Kita ruh kim treh bad ki la kyntait. Hynrei ynda nga la don ka jingthew ka jingthew ba ngan seng ïa kita hi ki riew rangbah, kynthup ïa Doctor Ricky kiba la wan bad u Bah Ardent, em, ba phin ïeh noh tam noh. Bad ka la pynlong ba ka mih kane ka Voice of the People Party. Nga la shah kyntait ha u snem 2018. Ngam shym la kren ei ei, nga kwah ban mushlia, nga kwah ban burom ïa u paidbah uba kyntait ïa nga. Ngam kwah ban tuklar ïa ki kam nongmihkhmat ha kito ki por. Ngam kwah ruh ban ong ei na ka sorkar ïa ka pisa paidbah da kaba shu ïoh kam chairman. Namar kato ka por nga president jong ka HSPDP. Lada nga shu mynjur ba ka HSPDP kan don lang bad ka sorkar, kata nga ïoh ka kam chairman lada nga kwah. Kam chairman kaba heh, kaba hap hapoh ka category A, kaba nga ïoh shibun ki jingmyntoi. Hynrei nga ong em, nga don ki kti ba U Blei u ai, ngan trei da la ki jong ki kti ba ngan bsa ïa ki khun ki jaka. Ngam shym la jied ban wan sha kane ka jaka, sha kane ka kam ba ngan ïoh jingmyntoi lade. I Doctor R P Syiem la ka kam ka jam, hynrei ngi don ka mynsiem kaba sngewkhia ba ngi sngew kam long ong ïa ngi ba ngin sngap ïoh ngi pep ïoh da ka tymmen ha ka jingthiah ka jong ngi. Balei ngim leh ïa ha ka por ba ka dang biang? Kane ka dei ka por ba dang biang. Namar ba nga sngew ba kane ka saiñ ka jong U Blei ba ka Voice of the People Party kane. Balei ba ngi mih, ngi mih ban ïa ka jaitbynriew, ngi kwah ban pynduh ïa ka jingsngewbang, ka jingsngewshngaiñ, ka jingsngewkynhun balang, ka jingsngew niam em, ngi long kawei ka jaitbynriew. Namar kata ko ki paidbah nga da kyntu ba ngin da pynsngewthuh lem ïa ki bahaïing ki bahasem, ki lok ki jor, kiba ïaleh klas, lane kiei kiei, ïa ka jaitbynriew ba doh la snam ba don kylleng kali. Wat ailad ba ka jingsngewniam kan wan ha khmat jong ngi em. Namar ngi ailad ïa kata, yn lah ban pynïapher hapdeng ki Katholik bad ki Presbyterian, hapdeng u seng Khasi bad uba la long Khristan, kan wan ka jingsngew jngai, kan wan ka jingsngew jngai, kan wan ka buh, kan wan ka jingsngewpher, kan wan ka jingpeit em. Kata ka dei ka bynta ka jong u briew bad U Blei shimet ha la ka jingsngewthuh. Hynrei kum ka jaitbynriew ngim dei ban ai lynti ïa ki briew kiba nabar. Ïoh ki briew kiba nabar ki wan ban pyndonkam lyngba ki pa ki lad ki lynti jong ka jingsngewpher hapdeng jong ngi bad kaba la wan rah ïa ka jingpait ka jingpra. Kaei kaba jia hapoh Manipur la ïeh ban wanrah ïa ka jingsuk ka jingpait. Kaei kaba jia ha kiwei kiwei ki jylla ko ki paidbah. Mynta ha India ka jingïalap election im peit peit Hindu Muslim. Kam dei shuh para nong India, wat la ki dei kita ki trai shnong. Namar kata ka daw ko ki paidbah, ka don ka jingma. Bad nga kwah ruh ban pynkynmaw ba ka jingïadei bad u mynder kam long ïa ba ngi leh sting. Namar ha Assam ha ka election MLA ba la dep ha u 21, 31 ngut kita ki Muslim ki bym dei kita ki indigenous Muslim ki la jop MLA. Dei namar kata ka daw ka don ka jingïakhun tngeh hapoh Assam da kata ka seng kaba long pyrshah beit ïa ki. Ngi hangne ngi dang don shisha ka jingkyrmen kaba khraw. Lada ma ngi kum ka jaitbynriew ngi ïatylli, lada ma ngi kum ka jaitbynriew ngi khlaiñ ïa burom bad ngi shaniah ïa iwei iwei, ka long kaba suk kaba ngin ïoh 32 bad kaba suk ba ngin synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi. Bad kumba ka long mynta, wat sha Garo Hills ki phai khmat sha kane ka lynti bad kane ka nongrim. Ki ym dei tang ki nongïalam jong ka Voice of the People Party kiba ngi la ban shaniah, ki ban ai jingïadei ïa ngi u trai mrad u trai jaka. Lada ki para Garo ki la ïakren kumta, katno tam ma ngi kiba hangne ngi dei ban sngewthuh ïa kata ka jingshisha kaba khraw. Ko ki paidbah, namar kata wat nym bakla, wat nym shah ïalam bakla. Wat nym shah ïalam bakla ha kita ki jingpynthame. Namar kiei kiei kiba ka sorkar ka leh mynta ki dei tang ki jingpyrshang ban pynthame ïa u paidbah. O 18, 19 snem phi la synshar, phim tip mo ba kata ka jadoh Ïewduh ka bang ba phi dang leit wad phylla mynta? Ban ong ba ka jadoh hapoh Ïewduh ka bang ba phi leit bam jadoh. 70 snem phi la don ha ka poh synshar, phi dang tip mynta mo ba ka jadoh Ïewduh ka bang? Ba phi ïathuh khana ba u Chief Minister jong ngi te u Bah Ardent u leit bam jadoh hi te sha Ïewduh ba ka bang eh ka jadoh Ïewduh. Kine ki jingpyrshang ba phi ki trai dukan lane lada dei ma nga ruh ha ka jingbym sngewthuh te nga lah ban ong ani ka jingsngew sarong ka u Chief Minister wan bam jadoh dukan dong jong nga phi mut ka nam ka jadoh jong nga ka sngewthuh. Dei kim tip ba katu kam dei shisha kata ka jingthmu ban dei bam ïa kata ka jadoh kaba bang. Ka dei ba nga ruh ngan pyni ba nga la sdang ban rung sha ïew sha, ban leit sha ki constituency, ban leit ïakynduh ki paidbah, ban leit sha ïew sha ban khublei ki briew. Dei ban da ka Voice of the People Party. Dei namar kata ka daw haba ki briew ki ong balei ka Voice of the People Party kam ïaroh teng ïa ka sorkar. Kumno ngin ïaroh? Mynta lada hangne hapoh Mawlap hangtai ha ïew, bna ba don nongtuh, ong la ïoh tuh pisa, la ïoh tuh mobile, la ïoh beh, la ïoh ap ka dong, ïoh kem hangne hapoh Lad, te ki ong ba la lad na ka sawlad mynne. Ïoh kem hangne trai, uta u nongtuh u pynphai noh ïa ka pisa, u pynphai noh ïa ka mobile. Hato ngin ong ni khublei shibun ni ba la pynphai noh ïa ka pisa. Khublei shibun ni ba la pynphai noh ïa ka mobile. Hato ngin hap ong kumta, ngin hap ai khublei ïa uta u nongtuh? Lada dei bym ïoh, khie wad to ka pisa, khie wad to ka mobile. Lada dei bym don ka Voice of the People Party, wat khmih lynti ba kane ka sorkar MDA kan pyni ïa kine kiei kiei ki kam. Bad ngin hap ban sngewthuh bha ruh. Ngin hap ban bishar bha ruh. Namar kaei ka jingleh Ka jingkitkham ba ka long, ka don ka jingma kaba khraw. Ki long kiba ïa ka bei ka pa, kaba kumno ka bei ka pa. Peit ïa ki assembly kiba ki dei. Ki nongpynïeng ïa utu u tnum pynlong la hap. Mynta la jan pynlong la hap sa katu ka tnum kaba ha khmat. Kaba kumno ka bei ka pa. Ki surok kiba phi na ka por sha ka por kiba khong ka na ka khlieh ruh la. Phi wanrah ki jingtei kiba heh, phi wan plie na ka minister jong ka sorkar kmie haduh mynta. Phi wan ban plie ban pyndonkam. Ma phi ong ym don nongwai, ym don nongwai, ym don nongpynwai, u briew jong ka la. Hap ai ha ba kut ïa ki briew kiba rangbah. Balei phim pyrkhat lypa shuwa ïa kaba phin wanrah, ba kaei kaei kaba phin wanrah kan da pynmyntoi shisha ïa U Trai Mrad U Trai Jaka. Namar kam don ka jingpyrkhat khia na ka bynta jong U Trai Mrad U Trai Jaka. Ngin shu pynthame, ngin shu pyni ïa kata ka klur, kata ka spah klur. Kaba ki ïew ki hat ki la nang rit ki la nang hiar. Balei ki hiar ki ïew ki hat? Lada kata ka spah klur ka hajar klur ka la don shisha, ba ka la poi shisha ha ki shnong ki thaw ka jong ngi. Te ko ki paidbah, namar kata ka daw ka Voice of the People Party ka mih, ym dei namar ba ka kwah ban pynmih jingkyrmen, ka mih ban long ka jinghikai kaba khraw ïa ka jaitbynriew ba ngin sngewthuh. Te kane ka por kaba mynta kum ka dak jong ka jingpynskhem ïa kata ka jingkyrshan kaba ki paidbah ki dang shaniah ba ki dang kyrshan. Ba na ka thong ka jong ngi ka long 28, nangne na Mawphlang ngin trei shitom long kaba long ja kaba ja ban pynjot don burom ïa ka Voice of the People Party. O bun bha, bun bha. Kiba ïa ki bun sharum shaneng ki ong ngi la dei ban jop te naduh mynta. Ngi la dei ban jop naduh mynta. Te ngi nga ong ïa phi kum ki nongïalam, ngi la buh lypa ïa ka Mawphlang ka jingkyrmen ka ngi ïa ka long kumta. Namar kata ka daw ngi donkam ïa ka team, ngi donkam ïa ka team kum ki nongïalam kiba sngewthuh ïa ka nongrim, kiba sngewthuh ïa ka thong kaba shai. Phi ki paidbah phi donkam tang ban shu shaniah ha ngi ki nongïalam, tang ban shu shaniah ha ngi ka Voice of the People Party. Te namar kata ka daw kiei kiei kiba phi ïohsngew, ki jingkynthoh ba ka VPP ka la leh kumta, ba ka VPP ka la leh kumta, kumba ka long mynta kine kiba pyrshah ïa ngi ki peit ïa ngi da ka lens kaba heh bha, da ka microscope. Ina ri en hu ayu kine kita ba ka sa ba lap. Ngi ngim donkam ban peit lens ïa ka jingleh jong ka MDA. Tang da ki khmat, da ki khmat la ïohi. Hynrei kine ki da wad da ka lens kaba heh ban pyni ayu. Na kata ka daw ïoh peit kumta, peit kumta. O ki pyrshang ban wad daw sha ka khajna. Mih VPP must jop. Lane kita ki khyrdop khrong khajna, ki khyrdop khrong khajna kim dei kiba be-aiñ. La pynkup bor ïa ka District Council ba ka lah ban khrong khajna. La pynkup bor ïa ki hima ba ki lah ban khrong khajna. Ki syiem ki la khrong khajna haduh mynta. Ka district ka khrong khajna hynrei ym don ka jingkhrong khajna be-aiñ. Kata ka kaba ngi donkam ban sngewthuh. Don ki khubor kiba pynmih mynne. Ngam ju kham peit ïa kata ka channel. Dei tang step ki kri ki khubor ki ong ahi. Kumno kane ka khubor? Ong ka khubor ïa u. Ïa u ni channel ma u hi ma ka peit shi tu channel ngam ju peit. Ka mih la ka mih hi te. Ma u ong ïa u. Da u stay. Ni ka VPP ïa u syiem jong ka Hima Mylliem namar ka pisa. So kum ma ngi ta pisa kum ki seng lo. Ki hima ki dei ban siew ka bhah sha ka District Council katkum ka aiñ. Namar kata ka daw haba phi phim leh ïa kane ka District Council ba la pynkup bor na District ka hap ban pynbeit. Nga ju ong nga long peit kum u nong u mistri u shna ïing u pynïeng ïa u paia haba u i u rot u pynïeng u pynïeng u pynbeit ïa utu u rot ha madan u siang ïa utu u rot ha madan u rah u tyrnem u tied tok tok ïa utu i bynta ba na khmat ban da kdor da poi ïa utu ba kdor ba wai tam. Ba wai tam te sawa ka tam. Te ba sawa te, ba beit te, hap sawa. Haba leh ki kam hap sawa. Mynta phi leit sha ki karkhana. Nga sah sngewbha ba ka karkhana. Naduh ka step haduh ka miet, kdang shi kdang, kdang shi kdang. Te la sap ïa ka dang sawa ka wit. Hynrei nga leh tep ban peit ki kam jong u mechanic itynnad. Namar kata ka daw, haba ngi pynbeit, yn sa, ym don kiba hynñiaw, ym don kiba ud. Te ngim lah ban pynsngap ïa kita ki jingud, ngim lah ban pynsngap ïa kita ki jingpyrshang ban pynbieit. Namar lada ngi sngap, ngim lah ban pynbha. Lada u pulit u shu sngap beit ïa u nongtuh, u kem na ïa u nonglute, ïa u nongpynïap briew. Te mo u nongrep ei ei. Namar u hap ban sngewsynei ïa u, nga pisa ba khamle. U nongtuh, u nongtuh, u nongtuh. U nongpynïap briew u shu sngewsynei pisa. Te lada u pulit u shu sngap beit ïa u, la kut. Dei ne em dei? Na kata ka daw u hap ban pyndep ïa ka kamram. Ngi ruh ngi la ong naduh ba sdang ba ngin pynkhuid. Te ngin pynkhuid. Ngin pynbeit, ngin pynbeit. Don kiba sdang ban ong, oh, u Bah Ardent u long thik kum u dictator. Dictator. Hynrei ha dictator ka mut u ban leh beit ïa kaba dei ban leh. Ïa kata ka dei ban leh. Ngi hap ban leh beit ïa kaba dei ban leh. Kata ka dei ka jingmut dictator ka jong ngi. Namar haba mut ba leh kumta, ym lah ban pynbeit da lei lei ruh em. O, shah don ho ki briew kiba pyrshang ban ïathuh khana ïa ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, kumba ki kham tip bha ma ki. Ki ïakynduh bad ngi shiteng kynta. Ki ïathuh khana sha ka pyrthei kumba ki la tip lut. O, ma ngi kiba la mad, ki ong. Ki ïathuh ba ki la mad ïa ngi. Kim ji ïathuh pat aïu ngi mad ïa ki. Ki dei ban ïathuh lang ïa aïu ngi mad ïa ki ruh. Ba ka long kaba, kumno phareng kaba fair, no? Ki shu ïathuh tang ïa kaba ngi mad ïa ngi tang ïa ki katto katne, kaba ngi mad ma ngi pat ïa ki. Kim ïathuh. Ka dei ngi ruh ba ngi ïathuh lang aïu ngi mad ïa ki. Dei namar kata ka daw ko ki paidbah, ngi ïeng halor ka nongrim kaba skhem. Ngim don ka jingthmu ban ïalam bakla ïa ka jaitbynriew. Ngim ïalam bakla hi ruh ïa ka jaitbynriew. Namar ka jingshaniah ka jong ngi ba ka nongrim kaba ngi la buh ka long katkum kata ka nongrim kaba U Blei u la buh beit naduh ka sngi nyngkong ba ka synshar ka khadar ka dei ban long kaba khuid. Ban kynmaw ïa ki jingmaham kiba u la maham ba ngim dei ban pynkynriang ïa ka jingbishar. Ngim dei ban peit shiliang khmat. Ngim dei ban bamsap. Kata ka dei ka nongrim kaban ïalam ïa ka rukom pyrkhat ka jong ngi ha kaba ngin pyntrun ïa ki kam kiba ngi dang shakri ïa phi nangne shakhmat. Te kane ka por kaba mynta, to sa shisien ngin ïa pynskhem, ngin pynkynmaw ïa lade ba ngi long ki nongkyrshan prah kiba skhem. Da kaba ngi pyrta prah biang ma ngi ki nongïalam jong ka party ha kane ka por. Ngin ïa ïeng lang, nga kyrpad to ngin ïa tur lang kham hajan hangne ba kham shai ka sngi, khnang ba kham shai kane ka light. Ba kham shai kane ka light, khnang ba lada ngi ïoh, namar ngi shet eh kumno ma ngi ki nongïalam, ha man la ki jingpyrta prah ngi da ring video ba ngi ïoh ban upload ha ka status ka jong ngi ban pyni ba ngi la wan pyrta prah ha kane ka shnong, pyrta prah ha kata ka shnong. Wat lada ngi leit shano shano ruh ngi leh hi ban wer ïa ki paidbah. Leit tur kham shakhmat, wan kham shane shakhmat, wan kham shai khyndiat, balei ngin ïalehrai? Ngin pyni ba ngi long ki nongkyrshan prah kiba shai, kiba sure, bad kiba la rai, ai ka pyrthei kan tip ba ka dei u prah bym pher. Namar ngi la dep rai te, ngi la dep rai haduh u 28. Naduh u 28 ngin sa sdang ban bishar ïa ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Haduh u 28 te nai pat ïa pyrshang. Nai pat ïa pyrshang. Namar kata ka daw nga ngeit ba kane ka jingpyrta prah kan pynkynmaw sa shisien, kan pynbynnud ïa ka mawphlang ba 23 mynta kane ngi la dei te ban jop, 28 te ngin jop beit. Nangne shakhmat ngin trei shitom na kane ka constituency bad na kine ki constituency kiba marjan, kat haduh ba ngin da poi ha kata ka thong kaba ngi buh kaba juna eh 32. Nga kwah ba ma phi ki nong Mawphlang, ki nong Mawngap, ki nong Marwi baroh kiba lah ban ïohsngew ïa kane, phin ong ngan dei ma nga uban tip thikna ba ka Mawphlang kan dei kawei na ki constituency kiban hap ha ka thup jong ki 32 ki constituency. Ngin ïa pyrta ryngkat bad ngi ki nongïalam ha kane ka por. Bad ha ka por ba ngi pyrta ngin ïa rah kti ruh ban pyni ba ka jingpyrta ka long naduh ka dohnud kaba ngi da thrang shisha ban pynskhem, ban pynkynmaw biang ïa lade ba ngi la rai long katba long, jia katba jia, ngin ailad bad ngin pyrshang ïa kane ka party kaba thymmai naduh u snem 28. Ngin ïa pyrta lang bad ngi ha kane ka por kaba mynta. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien kham ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Te ha kane ka por, ngim don shuh da kiwei pat ki nongkren, katto ngi la poi sha kaba kut, bad ngi pynbna syndon ruh ha kane ka por ba kane ka jingïalang ka la wai.